Jenjar sosat, kam tam lagi kam sorkar, pihap kita pisah, maka dor rupa kaksiar. Hoi kiu, hoi kiu. Kertong ki babangnya, kertong ki babangnya, das ngap ya ki juknya, namar ukiu keli, ukam sawa ukam pa. Hoi kiu. Meghalaya baik, Meghalaya baik, babli isang sot lenta, kasnam kalanang yaw, lanang red ipur jongka. Hoi kiu, hoi kiu. Pai pa wat ya bishu, pai pa wat ya bishu, jing sho jadu jong kaspa, hitang lapak lajit, dikasirukan saja. Hoi kiu, hoi kiu. Ki iek la jai ben riu, ki iek la jai ben riu, ngamar pa kala dor pa, daki glur la lade, wo sha ingin poi menta. Hoi kiu, hoi kiu. Henry tutur caprang, Henry tutur caprang, hinjit kain la ukertong, ubas lur bat banut, timber siang ban rat dengkong. Hoi kiu, hoi kiu. It's Mac Beats. Lapun nakal kena sama pop mulai Jinong rambak jirim jongangan pen pernai Wala jinong skut mentang rawa jishai Nganam duk me feel Wala ngang aku fly Dan bang sui ikan bangan ke maka pertai Jingkan jua kiba ma bangan man kiba syarkai Jingkan li ki jonga kiba pun ki dai balai Man perkatan ya kita kapo jonga kan sasam eh Kum ke jinong bas ke jonga leo sekali pe babam ta balik skim pen kam tak sa jor kum sap jenjar ubudukin ta ba biam dan biang kapla dan lang nang blat nang nang yo kaplang jen kam ki pulas tulas guna ba medung sun klab dan syari buat ki jai san senam jaya ki bangan penram kim yu ika syonda kia juru ubah duk pacam ki watang ban perbit ki ngakwa ban pengam kim wan penting bersme ki wan aku man ya sulam ya jing syangan ya berta kau mau sawa ban yo sawa wat so plak nem ya kerja kerja telak nem mak ma squad jing at lam rene da fana mak nem la apa yang aku man kem musim raba bom sejak ya perham ya la jing bila kaya ban yo ka yu sunya ni dang muja ban ka patai rong pho jong ka ban be om slam gi si ka do kum ba kot bai bul la thoi prem bang yin yo man da mit sim gan len yo tam ba u bleng ni long hang ni ni dom na gi jong jing bakla gi jing du na la da pri ong ngap yang mata mut pisla ken ja jing ja ba bul ru ko man da sim ban ta ja bi ja nu ha bai jing ka la ngam la ai mula eh bagi jing bos ni kum baru ma sha
dia jingkia ka planga pa juket kum ta al ko priura aja singa ha prasa nang ngamen ta pang so jingling a kum ta chamlim ha blek rang ta sabi dang we ru bachna rap dia ko ha yang apa kerap sang mantra kita jamai ba patega aja lelengan ngop ni kitra uskul marwayan parlara hang ni dunaro jingma naftar pinangam jilir yang rang ada angnur panyu kujare ngapwa pangan sakut tang april tiba kem ladam giba pedot renga dang yang bat pendem ya ka e ka banga stapa shite for ngam pak bandim kaji stap ka banga ship ya ka tangan nak pendem wala jingin jonga pa blaka bona pa surok ha prejis ne bawa stop yang ata ka wai hinga langok ya karang ngalak kami na marga i ya ka ibo kaji stap la te du blek ya pa we ko mu esap mamen no na stay ka ni ka kap chudo kawan kangat ya na teng teng apa pa ni ka ni nga phone se ko mala ya na no ka chati ya na no sa event kom na pi ji shishangan pertaji modeliu nganyati langar tim ngam de ta tor ta banyo ya kanam you know way but pet ko war dali lay ngam kan sham ka e braja kali chuni ngam kwa long kon ta ngat pen em na kariti na repay ngat pen san yo what the hell am I even doing here is it true that I'm wrong oh no gotta say what I make from a legend see that I feel like a boss hell no I'm dealing with something that did I winning some toss still know hey yo I've been hustling I'm kinda living my dream hell yeah hey yo Shush, listen to me, bro. I ain't got no bills to pay, still I ain't got no time to waste. Promise every step I take, and honestly I never play. Humble and kindness is what I practice every day. Yeah. Why should I discuss in others when I can complete my own life? For understanding as I'm growing up, I'm nga kerpat yaki candidates chungi baki subhaban shimno kini ki seat sang ni hakmat subhaban yashong Kalau muka
Kalau ada hi keporing iban sedang tang bangin aipor sekendiat kat tu kat ni por bangin up saya kat tu kat ni ngut ki candidates jungi ngilai don saungut hang ni. Tingin aipor iki bakin wan syaka venue sa kat tu kat ni. Tis ngubha yai up lang. Ngakerpat ru ikipat ba ki bayeng syarut surok ne ha hei hang ni ha jan jong ke venue ngobha banwan shikman syong ha kinik syuki balak penbiang na benta jong pi ngobha ki pat ba ki bayeng syajan surok ne hang ni ha pelau bakin ya syong ha kinik syuki balak penbiang na benta jong pi
Ti kapor kam syak syuk yangi. Ti ngindang yai up yaki. Kumbakadang yat ke program syakaman. Ti syabangin ya sedang. Ngapediang ngobha ya pi baro. Bat ngapediang ngobha ya ki candidates jungi ki bala. Ki kertong jungi ki bala pelat por. Bakin wan kenang syakani ka rensan ya tai ki pat ba. Bat ru ya kirang ba shnong jungi. Bat kirang ba dong jong kalai mukra. Kibayadan ringkat bat ni mentakas ni. Bat kamtam ngakwa ban pediang ngobha ya kiseng samla lai mukra. Kibala ya baladan ya kani ka mensim ban pelong kum ya kani ka program. Nga ka perfectly suting nga dap da ka jinx ngo sarong bandan ibenta ibarit ru hakani ka jingyalang kum ka shnang lai mukra. Kani ka rensan balak pelong da ka seng samla lai umkra. Ka ailat tang ya ki kertong jongi ban penpau yaki jing temu. Ani ka jing terang jongki na ka benta ka lawai. Bat ka jing bha jongki nong shong shnong ka lai mkra. Bat kumjuk ru ya ka jat ben ria barok ka wai. Bat ru ka ailat ya ki pat ba ban penpau yaki jing don kam kum ki nong shong shnong hang ni. Bat yakini ki jingkeli balak penbiang na benta kani ka program kidai ki balak wan kidai ki jingkeli ki bawan na ki nong shong shnong ki bam dan benta ne ki badan jingya sok bat kanu ka kunhun politics bat ka seng samla kala wat jingtip bat penpet shwa pet benya yakini ki jingkeli shwa bikin wan ra hakani ka rensan. Di kelem da penslam syuk ngakwa ban khot ngobha ya i presiden jong ka seng samla lai mkra iba rupat wan kar bain ngobha ban wan hakarensan bat bangin pediang buram penkup buram ya kirang ba shnong jongi. Kodai shibun perfectly suiting we neki samla ijongi basa hapo ka shnong ka jongi ibla don ta ka museum banya snok bentalang bat kaseng samla lain prak pelun benda don lang hakani ka program idei ru iwe ni kena samla ibla don tak museum ban ya pet ya kami berjaka bha ka miat joka snok ka thau ka jungi te pedang subha ya pi baro sakani ka dinsan etai pet ba balap niat tak kaseng samla lain prak pelun badrakhi ya ka museum lai lot kamut ka demokrasi ngai kublei ru ya ki candidates ki bangila khot subha ya ki sakani kerinsan mentakasngi ki badon nak portul parti nak per ngai kublei ru ya ki rong ba shnong ki jungi bro lengut ki bela pelat ya kapor bela ai ta kamsiem yangi kena samla begin yop organize kum kani ka program iba teori ibadai ru rong ba shnong jungi iba boy but iba Andrew Jerwa kublei shibun ni pi kirong ba shnong nga ai kublei ru ya ki sengken thai nakaliang seng nakajok shnong thau jungi ya kirong ba shnong kirong ba dong sorry ki bodon kat dam ngi mentas ngi nga ai kublei ru ya ki kena samla ki jungi ki bla don kat lang ngi nadu ki sngi bangi penkrea ya kani ka program kena samla kublei shibun but baro ya ki invitees ki bla khot ngi subha te bansia tu khendia tak phangka kumnu ngi pen KM biang ya ka seng samla lain khra pelun kadon kadaw bat kumnu ngi pen KM kumnu ngi reconstitute biang ya ka seng samla lain khra pelun kala ja mentala arhuisnam te kumnu ngi pen mi ngi kumnu ngi wan kita khna samla di ka por covid arphawar huai podon pokad biat ka covid hatu ka por te gidon ki khna samla ki jungi ba kayo lain kha ba laksa khang not na district administration namar ba ki protocols ki company at pa ki brio ki wan thet atu po kaya yo jungi ma te ngi prakhat ngi ong toy khna salma jungi nemi ini contribute nam tai ka snong ka thau jungi kham tam ha por ka khlam ba jingjar ba ba tu por tingi lum khna samla ngi kum tu atu por la de lum kum tu tingi ya volunteers kumba sau banai lenter nadu men step hadu jan miet ye res ya ka jing em ka jong la jong ya ka layeng jo iyeng ka sem jung iru tama hadadep hang tu pat ti yong khna samla tong in form da obyang in pen km da obyang ya kata ka sing samla ka bla adu mentala ka nus nam shu de kum ta hi ngi form byang ngi reconstitute byang ya ka sing samla hau benai oktober sitarek arphau arhuai
Tengah ngasih request ya balik sistem bain peni yang dia slide ke kam kaba keseng samla kala le nadu arpu wei haduk mentah kentihi Kalau mau kabalayang aban klet ya pakuri bait kiblai Kalau mau kabala bangan pendu ya lakaten rai kasih kara num klet ya la rempei wat la kasukasan ne wat lang sang sau dong perthei Kori snamuk niuk pablajer na do hendai da ulang shua Tukam de yang aban sumar suker ya kanam balatap haki mau benar O nganum berat ya pakuri basyong kiblai wat lah ka kya ka shan ne wat lang adon sha silyang perthai Kana tang ulang man shua plus no hakik sai kadui tara Hato ken nam ken ud bat ya hai ken ud pan pen kelung ya dono jong Ten rai bangan te piala ka ten rai ap deng ki por ki bayai temai ten rai moka ten rai bangan nom klet yala ten rai bangan te piala ka ten rai ap deng ki por ki bayai temai
Kemudian Shibun, ya pi kita ki bengi khot ki COVID warriors jong ka shlong ka thau jungi laim khra. Am lumla ru ban klet ban ai kata ka jing khublai ru ha tu por ya i MDC jungi bla ai kata ka bam ka di ingi bat ki don ru ki long yeng ki blai i ingi kat nu ki sim jing e mingi kena samla ta ki COVID warriors ya pi ru ai kata ka jing khublai. Ti tang kita kentin hi khublai Shibun Imslam sing samla laim khra pelun Imskem haka hok khublai Shibun. Ngakerpat ye ba rupet ngobha ban yang sashpang. Ana ong bain pun kut buram tang ba iwan iship nak maik nangai las dang keren. Tam lei maka there's a first time for everything. Dengan kerpat ye kirang ba shnong jungi iba PS nong kendri bat iba Andrew bas ngobha ban wan hostage. Pak Theory. Ngobha ban wan ha stage pangin pun kut bai ba rupet in pun kut buram ye pi. Khublai Shibun ba rupet ti ngakerpat ye iba PS nong kendri ban ngobha ban ai. Kat tu kat ni ki kentien mah syangi. Khublai Shibun samla perfectly shooting iba penya ya kanika jingelum lang jongi ha kanika no phai sngi ngai Khublai ya ki pararang ba shnong iba Theory merbo iba Andrew Jerwa ki balaya pelai por ban don lang ha kanika sngi nga ai Khublai ya i president jong kaseng samla laim khra pelun i samla Rupert Wankar, secretary Kit Karshing, but baro ki executive member jong seng samla laim khra pelun baro kawai ki belashim ya kanika lat kalenti ban penlong ya kanika open panel discussion ha kanika sngi kaban long kajing mentoy yang ilang baro nga pediang sobha ya ki kertong jongi ki biadon ha kanika por iba Manuel Badwar na ka Indian National Congress, iba Ajoy Nongrum na ka TMC, ikong Wan Penhun Karsentiu na ka KAM, iba Avna Pariat na ka VPP, bat iba Pirarani na ka PDF. Nga pediang subhay pi baro, ba pila pelapor banwan hakani ka program. Nga ay Khublai ru ya i ba fanten la kadong EMDC ibala pelai por bandon lang bat ngi ni kapor ngai Khublai ya president secretary senglong kme lam khra bat ki khot ki jongka ngai Khublai ru bat ngapriang sobaru ya iba kerman lang yuria iban salong u moderator ya kani ka open panel discussion ha kani ka singi ngai Khublai ya baro kinong snong jong kasnong laim khra ki balai pelai por bandon lang hakani kapor but nga nget scam bakani kajing ya kendu lang jongi hakani ka cap kanlong kajing mentoy na kamenta ki hun samla khamtam ki banlong kalawei jong kasnong kathau jong kari bat kajaj benriu kumbang itip ha ka arpon nyaw tarik mentau benai ngin salek selaki jong ki polling station ban tab ikivur ki jongi na kamenta kani ka election MLA Arajar Arpulai. Kalong kabodon kam ba ngin pendap ya kani ka kamram ka jongi da kajing perhat ka basta Henry Om da kajing sngaw. Ngidi ban siyem ya karay da kabang ibu nongrim ya Shibun ki bangi yoi
kibala bantay ya ka sinong ngataw bat kumjuru ya ka constituency hi barok away nga kerpat ya barok kinong song ba kumba julong hi hakani ka election kamanwan bakinle ya kaju bat kata kalong bangin wanra ka sukasan ka jingyat bay ya renti ha barok kiliang ho ngidon ki parti ki baper ki kertong ki baper rei ngin te lakam ban ngin penya ki kam ki jam da ka jingya suktu jingmut da ka jingya be ya renti bad da ka but da ka baburam mar kliang klam da kawang keti yanu habangi pendep yalaki kamram na ka benta ka ni ka election te banganom penslam ngan ai ku blai sa sisian ya baro bat nga ai ka jingkit bokit wiang ya kini ki kertong bat nga ngai scam ba na ka jingya peliu jingmut na ka jingya keren ha kani ka sngi lesi ngin sayo ya ka sembo perhat ka bangila ban ra hapo ka ying dar bar thau an ka bangila ban pen kela ya ki kum ki bil bat ban kin sakelaan pat hadin ni kirman scam ba kum kita kin mi na kani ka jingya keren menta ka sngi tang da kini ki kentien ku blai ya pi baro Kublai shibun ba nong kendri ikitu ki kentian jong pi bat mentashwa bengin ya jam shakman ngakerpa dia iba Andrew Jurwa ban sungubha banwan hakarensan bain ai kat tu kat ni ki kentian yangi nakaliang jong i sungubha ya bu ki kiti jong pi put your hands together kumbong nak pareng for ba Andrew Jurwa. Ngapriang subha, ngapriang buram ipi baro, hakani ka no pai sengi. Kublai shibun ya kasing samla laim kra, lun kabla khot subha, yang iban ya don bentalang hakani ka rensan ya tai pai ba, ka common open platform, kaba kila trishtom, nado kini kisngi, ba KK baro baki pelong hakani kisi, kinong ki bayai bet ya renti. Ngai kublai ki pararang ba snong, iba Thierry Marbo, ngai kublai iba PS nong kendri, ngai kublai kirang badong ki biadon lang hang ni, lese gitu ki bam shimla ban poiru nak daw kikam bam laban kiar maka si poya, ngai kublai ki senglong kemi, President Secretary but baro ki member ki biadon lang hang ni, but ngai kublai ru yapi kipat nong sok sinong, jong sinong lai mukra, but yapi kibiyayang saudong jong kanikaransan. Klempep namla ban ai kejing kublai ke bakerbang ngahaban terwa kejing ai kublai ke bakerbang ya kini ki kertong kibala poi ha gani kejanmit ha gani no phai sngi namar kejing wan ke jong pi kan ai men sim shibun bat khamtam kaya ke bapidon ban keren, bapidon ban ai, bapidon ban pasat. Hakipat nong snong jong gani ke snong lai mukra, bat jong gani ke konstituensi kanwan rak ke jementoy pisibon. Ya gitu ki kandidat ke bamsim la ban poi, ni pedang ni ai ke jing kublai ya kiru. Bat lese na kidaw ki bamla kiar, kim sim la ban poi ha gani ke sngi, ha gani ka kerensan, to kam lelei. Henry ngikit bok kedwang ya kini ki kandidat ki bodon hang ni. Kibaru la pelaj por kenang banidon bentahang ni. Iba PS no kendri ba boy la keren dah khasi namar bagadi ka mix constituency. Ai la inga khendiat bangan keren dah pareng. It is an honor for me to be with you all here and to have this opportunity to engage in a meaningful dialogue about the important issues facing our constituency and our state. As we gather here today, I believe it is more important than ever to come together and discuss the issues that matters to us. As we all know, politics can be often divisive and contentious, but I believe that it is possible to have respectful and productive conversation even when we have different ideologies and opinions. When we listen actively to one another,
When we respect each other's perspective, when we work towards common goals, we can achieve great things. So let us use this platform to engage in meaningful dialogue, to share our thoughts and ideas, and to work towards solutions to the challenges we face as a constituency and a state. Whether you respect different political parties or we have different opinions on specific issues, I believe that we can come together and find a common ground. In conclusion, I want to thank the Seng Samla Lai Mukra Pelun for organizing this common open platform or Karansan Yatai Paiba and the opportunity to be here today. I am looking forward to all of you to have a productive and engaging discussion. And I'm hopeful that we can all leave here with a deeper understanding of each of your agendas, your goals, and your targets, and your commitments to the constituency and to our beautiful state. So thank you to all the participants, to all the candidates. Good luck. Kublai Shibun. God be with you. Thank you. Kublai Shibun by Andrew Jarwa, Yakatuka Jinkran Jongpi. But before we address the elephant in the room, kino ki program ki bangi organize haka shnong jongi mo haka rikasi jongi kam sedang lani kam kut kelam daka jingroi te shwa bangin sedang akwa ban khot ye I ba lampang imle iwei na kinong roi ba pau jong ka rikasi jongi ban sngoba ban wan ban present ngi bat ka daka jingroi jongi. Please put your hands together for lampang imle. Kat baki badang lek sound kidang penkrea ngash kwaban ai kublai ka Seng Samla Lai Mukra Pelun ka bala jid yang abangan wan ruai hakane ka kshnong jongpi nga ngadina jayau kini ka jing ruai ka ba ngin aya hakmat jongpi menta ai bakan long kanuksa ya kinong shnong bat ya kikertong kiban yang akan ke election hawan usnam but ai ba ubleyon kren yangi dakan ka jing ruai. Koribait Batyang jonga Shanungan syam kumapa
langawat syai hatungan syam kumpah haka pertai geleng saudang pertai ngawat day tang pabangai tenat kilum jerngam kiksat rempum nong wei transpa ki persyang ban kum bun bak kiriu men barem la ai tila met bat mensim ya la jing imru ki kloi ban ai ti namar jong pa kuri kasih ku kun kari tu kindit ben riu bayok ken wan ki nong pen sniu tu da ku kun kari jong yi ai ba jing so kan sin syar hang yi namar kumba kalong menta labun satang nong wei sudah ngidei ban yale namar kari yoshu kam trai unong wei shisngi kukun wat tang jing ngau ba yo bahadin kan shet gela tu daken mau kukun kari ai ba jing so kan sin syar hangi kukun kari to kindit ben riu yo bakin wan kinong pen sniu kat badang don kapor kaya yala kari bangin yada yala kari bangin yada yala kari bangin yada kubishbun Kublai shibun ba lampang ya ketu kasur jong pi kaba yahap shisha ya kini kerensan ya kini ke program kaba la organize ka seng samla lai mukra te menta ngipoi sya ke benta kaba kong santam jong kini ke program bat na benta kata nga kerpat ya iba kermen lang yuria i editor in chief jong ka shillong mail pan sngobha banwan harensan Sngobha ya thap lang kiti jong phin abenta iba kermen lang yuria. Kublai shibun samla perfectly ya kabenta kabapila ai pat sanga hadien Wengiyo ya ketu kejingrai lingbau samla lampang simli kabak kejingrai kabaken ut bat kabakeren beriu habai dei kabadonru ya kejingta na kamenta kani kamenta bat ka pat kathong jongi na kamenta kalasai ningkong ning shap shua kabangan khot ikini ki kertong syakani kerensan ngai kublai ka seng samla lai umkra kabla terwa yang bangan long komutau moderator kani kesngi
Habaningkong nganang mut namar banga syakot na kata kasnong laim kra nganang mut kata kerensan kan long hakaktian nong wei. Hendrai habang arung ang tie po ko office tre kam jong iba Andrew kabaningkong kalong bakikwa bakani kajingya tai kan long haktian kasi but in ailat rupat iki kertong ban pensyai haktian nong wei na kamenta kinong tep wot pat kibom dei na kani kajat ben riau kajongi kita ki kasi lani ki jantia ki penar ki bangi ong. Haba kaktian ka im kajat ben riau ka im bat sakawai rungan ong haba ki samla ki yeng ka nong rim ka baki ong yeng scam ha ka ok kajat ben riau kampat yap bat ngitip haba ki don ya kata ka jingkit kli na kwanta kani ka ri kajat ben riau ka lawe jong kani ka ri ka jongi ngidang don ka jingkermen bakanang yai tingshan bat hakani ka por an chu batai lingkot kumbalai pinbet bat kador bat kiseng samla laim kra kalong bangan sekot iki kertong sekani kerensan bat adienta ngin ailat iki bakin keren kabedei bat katong ka jongki kai ba pelong iki ban yakun yakani ka election bat kin don bat ki jingkili kumbala matphang menen kong ba kila penkre nakaliang kaseng samla laim kra ringkat ru ka dorbar jong ka snong laim kra akabede banbu akmat jongpi ki kertong ya kai ka benta ka jongpi na ka benta kani ka snong laim kra kabede ka wei na ki snong ka banga juput turoi ha ka jinglong samla ka jonga ka long bakasei ya ki nong yalam ki nong mi khamat ki nong thowan ha ki por ki ba menchua ki ba don chisha ya ka kerdan bat ya ka jingkit kli na ka benta ka constituency ka jongki ba kumjuru ya ka jella menta ngan khot shua yo kertong Nagaseng People's Democratic Front iba ar pirarani bat ngangai kadon kajing penkup burom nakaliang kajongki ya ukurtong jong ka PDF ngakot iba pira banwan kius kini kerensan. Adab ngakot say ba Avnir Pariat na po Voice of People's Party. Buat say kong wan penhun karsentiyo naka kenhun kakam. Iba ajoy nongrum na Katrinamul Congress. Bat sa iba Manuel Batwar Ukurtong nakaseng Indian National Congress. Nga kerpat iki ba pinsim lupano ya kajaga ka jongpi bat hasua bangin yat kamat ngakot katkum kajing pinyat nakaliang kaseng samla kilong ba nakaliang jong MDC jong kani ka constituency laim kra ang the na bumi kamat hang the hapo kasil saton bas district council ba in one shedrong iba fanten arin kadru bin a shikintien arkintien Kebelah Sibun, Bakerman, ibadai moderator jong kani ka program menta, ngai ka jing kublai ru ya samlai bahus menne, ngai ka jing kublai kerpang ya ka seng samla, lain kera pelun, kebelah penyaj ya kani ka program menta, hot ngilai tray rengkat hakitu kipor bengi wat yamat ya ketu ke kelam kebelah penjenjar pensosat yang ini ingat yang terakhir dekat nang ni syahmat kumunong yalam jok kasnong kumunong yalam jok konstituensi ginyai don dekat batpi nu kapor batpi don kam yang ini ya kiseng long kami iblai don dekat ang ni ya kini gilai ngut kirang basnong iba teori iba boy iba Andrew
irang badong jong kedem senyong ibatoni payapi ki pai ba jing sisa ngawan ban chu skap ya kan di program ndai ngakwa ru ban pen pau chapi na kaliang jong i Amprin Dr. Amprin lingdo baimla ban poi sakani ka program namar ka komitmen ka bailai mentala jan sibnai satu kidong chong snong baper ki bahap apo constituency jongi ka election kala khmud ka por kam sha shu te ban pen kelai kita ki jingdon kam jong ki pai ba hang tu labu jing i ban wan hakani ka program ti lapha da ka chiti pangan puli ahmad jong pi ya kani ka chiti Our President keseng samla lam kra Shillong kublai da kani ka chiti akwa ban pentip chapi ba kon hon jong pi bana ki daw ki bamla kyar ngapan map ya ka jing bamla jonga banya don ringkat bat pi hakarin san ya tai nia ba pi ya khot yanga menta kasi sipaw tarik lempang police point parking lot ngalai kut lupa ba bon ki ken hon adu atayo menchwa ban pendep bon ki kam menta kasngi nakadaw ka jing timit kapor ngamna shu ban penpep ya kitei ki program jonga banchu ban biang ya ka jing sngo ka jonga ha kani ka jing khot jong pi sha ka tei ka rin san ngash pen shai cha pi bangla rung man la kitnom yeng bat ajubab ye ki jing kli ki nong shong snong haki arsnam lenter baladep hanga shimet ngasngo ba ka nong rim ya tai nia pai ba imdon kam bat kam shong nong rim na ka benta jonga ka balaya iwei pai wei ilong yeng habaro ki dong halaim khrap plun bat constituency baro ka wei akit bok riang ye ka seng haki kam pente snong ki ba ka persyang barabol ngakermen mapi bat ka seng pinung wo ne wit ya ka rai jonga kenmen mapi ban seng baka seng pin ken mau ya ka jing trei lang bat nga ha kisnam baladep bat pin krisyan lem ya ka jing terwa krisyan kertong jonga sapi baro duai lem na ka benta jonga batu krisyan lem yang lada pi ibit yang bat ngan nyai beteng ya ki kam sakri jonga ya pi kinong song snong baro sia jangu ka baburam ya pi Dr. M Amprin Lingdo candidate 16 East Shillong constituency ngai khublei ya kini ki kertong ki bla la ban poi ha kani ka program kit bok kit riang lang ya pi bro tu nang yai trei sitom ka jing job ka shong ban ajrong bat ha pi ki pai ba khublei sibon kublai shibon ba fanten ya ki kintien ki jong pi ba kunju ka jing penshai ka jong pi halor ka kertong napo ka National People's Party kong Amprin Lingdo ya ka jing bompoi ka jong i shakani ka rensan menta shwa bangin sedang ya kani ka jing yemir ka jing yeter ba ka jing yetai nakamenta ka bha kamiat jong kani ka shnong laim kra kumbala majpang mene daki di rangba ki ba khmat ngasngo ban pen sngo chapi ba kani ru ka de ka thong ka bau shulong mel ukurwo ka atia rudon nakamenta kani ka election ka banwan namar ngi tep bahaman la ki jaka hakini kisnam ki bladap barok ngi angnot ya ka senchar kadar ka bakoj tenga nge hakani ka kinti kumba philami shakmat pan yakun ni ka election nge phidon la ka jong ka thong ban khmi bat ban bania namta ka jinge jong pajba bat haringkat ru ban don ya ka jingmut ban don ya ka ta senchar kadar ka bakoj mentangan lej ngan IT Sheiba Pira Rani bat shua ba pinsdang ba ngan yetu bakladon ga jingpen bet banginai por pi nyo minute balada markin don kibla pet ya kaporu bat anda kala tam ya kapor ka jongpi ngin haban pensange ya kapor ka jongpi ba Pira soba sedang ya kani ka jingeta in RPD way ne ki kertong ki bangi la jui na kapor ha manla ki election wa pia kun nakani constituency bat ngi kwa ban tip menta ka e bat ka thong ga jongpi Yau news nam arjar arpulai ter chakmat pat ningkong ning syap kadap daka jing songo kapakraw nak benta kaseng samla ngampat jupoi perkhat
Bakan wan long, kan wan jabyang, hakasnong kabai jungi. Kadap da kejingkemen, ya pi, kirang ba snong, wala dangam jer kerteng, helai pide ki parlok ki jonga. Nilai im hakasnong, bad ngitip lut, ya ki baro. Ai kublai, ya kirang badong, ngai kublai kamtam, ya ki long kemi, bat kumju, ya pi ki paiba, ki belawan bansaki, dala ki jong ki khamat. Ngalaban, puli ya ka ka bangakwa. Kalong, kabas ngau tenat, banyo kum kani, kejing ya kendu, paranong ya le. Hamadan thma, ban ya keren, ya ka im kayap, jong ka jaj benriu. Kapastat kum ki khasi ban kamai, ya ka hok. Im sngi ban tip, ya ka hok. Kababha bat basniu, ka jing job, ne jing rem. Ka jing syai, ka jing dum, bat ruspa ne duk. Rem ne tat, min sngi ne min mi. Syati, bat syatay. Katip riu, katip lay. Ne katip suit, tip kray. Baro kabangile, ne thmu. Kayang nong rim, tang haartuli, ki mau nong rim. Ka jingim ru, ka khamsuk banyo, ya ka bainong, kat kaba, ngijit, habaya nujor, ka jela kala herdor, haduk kata, namar ka vision, ka jingi jingai. Banyo ibun, ya kinong ile election, ngibu ya katong, pla pisa, ya baro kentuk, utap udap, haduk iba, ya pelong ya ke sorkar, pandaladep ke election. Kanik hi kalong kanong rim ukhasi berim, kapop kasang, kasyong halor, jong baro kiba kener ya kepisa kabamhok. Titu kentu syarum syaneng, banim sngi ban kamai ya kahok. Ngam jui ba uwei nong mikmat, unle ban pene ne pensa ya kilong din, kumba ki khasi men barim, kile ban te sorkular. Da ka babu ya kilau kentang, haka juban hok, ban thau ya kahok, haka shikentin. Da ka ba pensyong sbai, pensyong blay ya ka juban. Kentu ya baro, nilayo tia klempet ngor, ya ka jinge babun rukom kibuan tenshop, ya ka jaj benriu haki rukom baper. Kilat jinge da, kim syong haka spa kapho, henre haka tup jing start ngidon kam, haman lau briu, lem kumta, umulung susu tham, unum tho ya kini ki kentin. Baro briu bestat, manu bala banlen, lada kemple kalat, kumnu lai ban keren. Ki jinge akini ki sngi ba menta, kilong ki kam, ka jing minot ban tre sitom, kawan ra ya kilat ban lenti. Herai ka jing jaitu, ka imsuk kawan lam ya ka jinge, bat ding pingkyang ha ka jing im jongi. Ki briu basyong hapne ulum silong, ki de ban kam pinjanai lade, ha ka perkhat perdan, kumnungin long ka themai kalawai, jong ka yo ka kot. Bat banyatir sani ya ki themai syong sbai, syong blay, ban pan kerpat no blay, ya kinu ki an, ban te lakam, yang i banwara sa sisian ka jing start, bakan banela, ha ka jing im, bangi im, hok im sot, kat kumbalabu, uken rat akasla pertai. Kaengile, kumnu banyai bantau, matang yala ke ikhtiar, long rangba hala ka jela, ngilong ka jai penriu bakerpang, kari kilai pusim, bat khat ar doloi. Kat bangi ap, ya ka jing yarap jong ka sarkar kami, ngilong independen. Barabor kani kala suthiet aki khun ki kti kinong yelam jongi. Hangnu kirang ba
ngiyang nagabenta ki parado prasnam ngi subyang ban peni bat kendoi ya ke jing ai ka sarkar kami kumnu la pendon kampat ngisim ngitip mo bakadei ko umsep jong kiwe ningi klet ban penken mawi ladi bayak ki khun ki hajar it yala ka jong ko umsep bat sarong ru hangta don kabor kador bat kaburam khadu ngai khublei siajar ngo yepi baro iwe pa iwe tungi nyebu ka jingdoi naga benta ka ni ke election ar phulai ka panlong ka babha kumbangi lakwa isembo jing perkhat syaba kan kut ka jingkren ngai ni sembo jing perkhat don kibriu ki basngap yepi ba fikren de ki hajar kentin kin sulthu satya yepi kat badon ki weipat ki ban sulthu yepi krem dakren mapi wat tang si kentin ru syuaba ngan penkut ngapenkut dai ni kentin ka jingdum kam jula banjob ya ka jingdum henry dai tang mapihi ki pajba banwan rabyang sa sisin ya ka jingshai Kublai Shibun Kublai Shibun ba pira pidang don secondary second tom nilai mentangin ai tipat sei kurtong naka Voice of People's Party kaseng kabadang syumi hau ni snam mu baladap but kidon la ka jonghi ka benta tiktongin sngap kai ka thong ka jongi namta kani kasnong laim kra ba avner pariat shim ye ka benta ka jongpi Kublai Shibun baro tengah sengungu hadu kata ba kani kala poilong menta kumengila temu naduk mensuahingi kwa ba kibreu kinyo sngau kindon kirinsan ba per bat kani kade kawai ka benta ka ba ngala itanat ba bakila isim kya kini seng samla bat ki wei ki breu bah kani ka snong ru nga sengungu hadu kata Kublai Shibun namar kum kini ki jait insan ngidon kambet man kapor te nga dei naka Voice of the People Party but kibun bha kita ki resort halor ke ba ngi bo ikania kanong rem jong ka party tangbangan kro tang artli swa hakane ka klip mat menta kata ka dei kanong rem bangikwa ya corruption free Meghalaya namar bangilai ba corruption te kala nang jur susu menta ki por bat kamde ke kabarang susang thamai kade kabla rem bha ki leaders jongi ru menta ki baphi atip bha ki di ki breu ki bala ya crunch ya ka clean politics naru menswa kimde tang sisin sansnam ki di ki breu ki bala mi naru menswa ki bala persang banyak khun bat menta let's say ki yo yangi para samla haka VPP ki bala ban pen urlong kita jing temu jongki mdei syo tang ar le laingut mentang ila yabun te ka clean politics kadai ka nongrem jungi kata kamut you kamut ba ngin investigate ngin prosecute ngin kendang ya kini ki kambam sab ki bala jelai hadu tata man ki department haman ki tenat trekam jong sarkar Meghalaya mental abun bun snam menjudan menuru bat penurlong kita ki campaign promise kisuya one bat ki tu tang spor ni kila ija biang tega corruption free Meghalaya kadika wei ka thong ka bangikwa hadu kata ta namangi i ba corruption ladangi mueng hidai mentoira bandon kini ki rongpong mdon jing mentoira bangin nang tai ki building ki surok ki nang private ki jingking ki dom ki sanang khlembet ki jingking ki sanang private ka corruption ngi di banweng bat ki bon ki bre ki ong kata ka ki ka ba pisu po sneu ngong em ngila baro ki bre ki kwa ya kata tangba ki sngo ko madon marweiken tama parlok menta ngi wan na ka VPP ngi ong PPM don marwei nginya pen urlong gi jing tmu jong pi bangin yo ya ka senchar kadal ba khoj
Hapo ngi keren ru ya ka clean politics ngi deben keren ru what ya ka campaign funding ya ka political party funding. Katam judan manu bakran. Naka campaign jongahi simet ru nga penlong ya ka crowdfunding. Nga sim pisa na pajba kibon na pi kibalaya no senyang senga. But lingba katu karukom le ngalaban pinsay sa pi kipajba na kawan kapisa manuba ay kumnong ipentray kam kata kadika way. Hapartiru nginsa ay audit susu ngila ay tu sisien pa ngilum ki donation hasmit but menta nginsa nang yat sa kamat lo kata nama kata kade ka way kinti ka bakong san kabang ngim de ban klat ngimla ban mudur baka di kitang ka jadu ka magic baka bisa ka suwan ha bank account ki political party dan manora manuba ay but nakiwan ha kabor kinsa karwaj bait nama kata ngimla ban weng ya ka bamsap ha Meghalaya kalbang impatla ban pensay na ikaw ang kapisa. Sa kaway mga kwa ban pensay, imat ibaar, ngingi kwa ka strong and decisive leadership. Pilai ki leader jungi, bangarong atmu, banlong kumtahi, mga kwa banlong strong leader. Ngam kwa banday ubreo basuwan tang ne sipor, taman dalapoy yang tawan dan bodlo. Mansulong komiti jelly. Ngidon kam, igibreo ki nong yakun. Ngilai menta bagi leaders jong VPP ru ki igibreo ki bakun. Pila ban kento bun bahagi ke nei pemla banong kim day ki balong fearless ki baslur. Ki day ki breo ki badon budlum. Kata ka strong decisive leadership ngidon kam. Namalada ngilap kinuinu ki kam babakla ngihap ban penben. Ngimla ban su painot sakawai kaliang. Te kita ki artli ki benta. Bangin dia keren susus pangka manifesto ngatrai ba kermen ngatrai ngimpat poi sa kata ka benta. Dai, sepangka manifesto. Am kani ka hoi ka benta ka jongpi. Te ngina poi sa ka manifesto lai ngila bun bha ki mat ki bangila penrung halor ke agriculture, halor ke education ma bun ngi ki di nong hikai hi ki members. But jing sisa sibet hi ngamut ban penmi ya kawai ka micro manifesto ka balai tang ya kane ka constituency nama bang ngilai sngap ya kijing ujor kijing trang jong kipajba but sibet hi ngimut ban pelat ya kata ka micro manifesto balai tang ya ka kane ka constituency kumno bangin penon kam ya kapisa jong pi upajba what ya ka MLA scheme ru kumno bangin penon kam ha ka first year lada PJ yang aku mo MLA Kawairu ka bangakwa ban benrap hang ne kadai pangki constituency clinics ki constituency clinics ki jingya lang ki banging in penlong bet man kapor hakaba phi kumu pajba phila ban wan phila sim benta kumne ban ngan ai ka report card ya PSA kumu MLA kadai bendon ka accountability kadai bendon ka transparency kata kadai kadon ha jing thoro mdei tang mga sukran hang ne kila don ki camera ki bala record yang aru bang ong kumta ladang ngingi terikam ngimdei ban tieng ngimdei ban leran ngimdei ban bori te ki constituency clinic su ki dei ki way ki benta ki bangila let's say ban rat ding khong ru ya kani ka jing bam sap ka jing sukor ka jing thok te ki constituency clinics ki dei ki way ki bon susu ki mat ki mata tang nyo minute kan jinjar yang bangan pendam hanrai to ngan ai benta na si Kublai Shibon ba afner pariat enta nga kerpat i kong wan penhun ka sentiu na po ka kenhun ka kam panchimi ka benta ka jongpi Kublai pi baro Kublai kerpang ya ka seng samla laim kra pelun kabala shim ya kane ka sien jam ban penlong ya kane ka jing ya tai pat ba ha kani ka jaka kabangila ya don lang menta umau jam shaka jikla but umau jam ya kabangin yo ipat ya ka sinshar ka khadar ka bakhuai la sedang banbu da ka seng samla laim kra pelun but ka jingwan ni shimbenta ka jong phi ki nong shong shnong kalanang tintiaw yaw ni umau jam halor Bat ngangai scam, ba ya uni mau jam,
baro kinong song snong kin ya shim benta ba pinang kentiu pat kham shalor hadu ba kanika constituency ka jongi kan long ka wei ka model constituency ka ban peni ya kata ka corruption free constituency mga ikong wan penhun kharsen tieu iban ya khon kum ka kertong shimat na kanika constituency but ngami ikhmat ru ya ka kam kum ka platform pila aban sgau thami tharai namar bangong ngami ikhmat ya ka kam balai padang ahaban ya khon kum ka kertong shimat ka kam kadang dai tang ka political platform ya ka bahadu mentang ngimpat ya sgau kerki bangin ya register kum ka party namar hakajing sgau thu ka jongi ngisgau ba kalong ka badon kam ha ba mapi kum ki pai ba nong song snong phintip khambnya ya kita ki concept ya kita ki ideology ya kita ki matrai kam ki baka kam kawan ra shakmat but ningai ru balada ngim yo e kata ka jing priang na kaliang ka jong phi kan mentoi ayu yangi bangi gini ya shakmat henrai don kam ya phi ningkong kum ki pai ba nong song snong ba phin priang ya kita ki ru kom perkhat ki ba thamai ki ba lese ka kam kum ka platform kawan ra ngangai scam ha ka di ka por kumbala mai phang dei ba yuria ba ka jing ya kran kan long halor ki manifesto bat kat kum ka shithi ka bang ngangalei opriang ngas ngau thu ba ka manifesto kan dei kham tam na ka benta ka constituency wat kham tam na ka benta bangin ya pek ya ka jing long jingman jong ka snong laim kra ti parlok baro angani thu epi hakikat tu kan nipnai ki baladap ngangalayai saudang ngani ka snong laim kra hoi mdei tang hangi shakiwe ki jakaru ki baha papo kani constituency tangba namar ngia kran ya kalaim kra ngan kam fokus kendia de kalaim kra ngalayai shaki them jong ka dem senyong ngalarung shaki nong remba ngalarung shaki nong remba ki blok baper ngalayai ikin ki snong saudang ma kalom sora kanom kenri ka Upland Road, ka Bonfire Road, ka Boys Road, kat ka bang ngala ban ya. Te hakata ka jing ya lenti ka jonga. Ngala persang ban kova ka tu kat ni kat kita ki jing ya yin ki jonga ki bang ngala poi hadu ka kan kenti kumba nyau 4%. But ngam tip ladangan la ne mangan pendap kita ka jing ya yin ngaya minot top hadu menta but step but mate kat baka por ka sha bat ha kata ka jing ya ing ka jonga ngani thu epi ngam ju khung ya ka plateng ka bangangan non sam si ki pai ba namar kamat ka baning kong ka baka kam kum ka platform ka wanra ka long ba ngikwa ban wanra ya ka nuksa hakani ka constituency bat hakiwai pat ki constituency ki ba ki parlok jonga ru ki khun bangin wanra ya ka corruption free government bat ka ai ka banganga kit ka long ki kat lang kedop ki banganga ai sakit liu yem ki banganga rung bat ngangai scam ki tu ki long yen ki banganga lawan rung pilaya yo ai kita ki kat lang kedop bat ngasam ru ya iwei ikot sisla ibang iong ka survey form bat ya ka tu ka survey form ngi kat pat ikinong song snong ba phin ya pendap bat pen phai pat changi namar hakajing sngau ka jonga ngasngau ba nga dei ka ai bangan sna ya ka manifesto na ka benta jongpi nga dang mi tangkum ka wei ka candidate ban ya khun ya kani ka election bangan mi khmat ya phi kajing ka babun phi la ya lengba ma phi hakisnong phi tip khamba ma phi ya kita ki jing don kam hakisnong jongpi bat ngala kerpa de kinong song snong ba phi ne pendap ki ki form bat ba phi ne pen phai pat changa But kalau long hiru kumta majority hadu mentang ngadong nak kita ki nyau 4% ki yang ki bangang alayat kumbalai 4% ki long yang halaim kra ki lapen pai ya ka survey form sya ka office tray kam gajonga bat ngan ong ye pi kalaim kra kum ka snong ka snong kabala da pi pet na bar pinong ka de ka bla biang lut
Henry anda pilang ngam sa kisnong i badan sibun ki jingduna. But habang alaya ilang bay gitu ki survey form nga compare kisnong gi banganga rung ha kijing ya ilang ti nga nga sedang ban frame ya kata ka manifesto. Ngani thu EP ka report jong kata ka survey form ka banganga lum hadu menta ka longkum ni. Kendai pausan persen na kinong song ki banganga layo bandung. Ki ang ba ngikwa ya ki nong mi kmat ki ba syampang bat ba ki bala ban lecture assembly ban tau ya ki an ban wanra jing yada ya ki nong song snong baro. Kendai pawai persen ki ang ba ngikwa ya ki MLA ki balong honest. Prapu persen na ki nong song snong ki ang ba Nikwa aru bangin yo ya ki MLA ki badon ya ka track record ka ba kila don ka jing ya trai bhabat ki brio. But nyau pa unriu persen na pedang kita ki nong song snong na ka survey form ka banga ngalayo lum. Kongwan penun ngan hap kini no ya ka benta ka jong pi bangan ailat no patri ba ajoy nong rum namar kapor pilatam ya kapor ba ajoy subashimti ya kani ka benta ka jong pi ba ajoy nong rum di ketong nak tinambul kublai sibun ba kermen kublai sibun ru itu i samla i bala penya ya ka benta bena khmat kublai sibun ya pi kinong song snong jong ka snong laim kra kublai sibun ya pi kiramba snong ki bala pelai por bani dan rengkat bat ngi Hakani kerensan kublai sibun ya keseng samla pulun laim kera kibla shem ya kani kabenta kaba kong santam ha kaba wanra ya kani ka agenda banyos ngo markman bat kinong mi kman Hagapor ba phone iba rupet yang nga ba iong yang nga bagadon kat kata kerensan kalat bapinyo ban pasat ya ki agenda ne ki vision ki jongpi markmat bat iba rupet nga ong iba soba Dadai ba kalong map yang bangan ba kalau don lupa ki wede ki engagement lane ka jing yakut Henry hadin sipang dai lambi iba rupat na yeng nga perkat haladi nga ong haladi kan mut ayu ba ngan long unong mikman da kinong mik da kinong song snong jong ka snong laim kra da gi je de nga henrei ngam nang kumno ban bentai kapor mar kum tahi nga seme ka phone piang iba rupat nga ong nga long iba kloy ban pediang ya kata ka jing turwa ka jong pi ban wan ban ya don rekat lang bat ban pasat ya ke vision ke jonga ha ki pait ba bat ki nong song snong jong ke snong bi ke laim kra malki barokawe nengkong ni syam haba iba kersan iladap iba kermen iladap all lupa bakapor jongi banya keren kadai tang nyaw minit kajing pen kre jonga ngatharai danga keren lot ngatharai kan cross e kasting kenta kataru dagaba ngala penret ya kata kajing keren jonga Henry to ngan keren ni ka manifesto jonga parti swa hadin kata apat ngan keren kendiat kensoj ke ei bang akwa banle kumngasimet kumbukurtong danga job nang
na 16 East Shillong constituency. Hakini kisigi ke banwan, kindan ki volunteers ki jonga, ki banwan penpoi ya ki vision document ki jonga, ke banlong, ki mat rekam ki jonga, ngasimru, ya kini galat, bangan pan map, na iway pa iway inong song snong, jong ka snong laim kra, ba, dan ki kem, bangambyo bandrong hakla ki tliu yeng ki jong pi, Henry, pi dan bet, haka bin sem haka donor ke jonga, kapor ka day ka bala lengkot palat, bangan rong haman ki tliu lieng, to map yang na benta, kata ka jing bam yo kendo ipi markman, ke vision dokumen jonga, kan sabatay syay, kay ka jing tumu, bat kay kikam ka bangan le, na benta ka sinong laim kra malki barokaway. Ki manifesto balapan kre na ka party, TMC ka jongi, ka paningkong ngikwa, ban kentil, ya ka yo ka kot, kumba fiatip, kak yo kakot jong ka state hi barokaway kalahir arsut la ileran ban pet ya ka GDP jongi ka TMC ka kular hakmat jong pi ki pai ba hakmat jong pi ki nong song snong jong ka snong laim kra bat ya ka state hi barokaway bangin kentiu ya ka GDP rate sausya nagaba ka don menta. Wanra ka jikala, kumapitip, piya sirum saneng, baro, sisur kiong, kani ka kenti, kadai ka kenti, banwanra ya ka jikala. Kidon, kibenta bangila pankre, na benta ki, kon samla. Kidon, kibenta bangila pankre, na benta ki long keme, Kidan ki benta bangilapan kre, kumro ban ay ka jing sumar ya ki long keme ki badang armet. Kidan ki benta na benta ki kena school. Kidan ki benta na benta ki kena college. Ya ki kena college, ki kena school, ngin pen ba karukom puli puti kan ya ka baya kan long ka baya beja nanti. Dak ba wanra ki policy ki ba fair ya ki kena ki ba ki samla ki ba pule ki college ngin ai ya ka laptop markaway kata ka jing ai laptop ru kan long bet salon sar ya man ki tliu yeng ki badan ya ki kena ki ba pule ki college kendiat ngan keren kinang bon jing sia dengan pule lot kan simpor Henry ba joy kapor ka jongpi ka nyo minute ngan supantang arsakan ngan pan na iba kermen ngan sui tu ipi ginong sang snong jong ka snong laim kra ba nga kumukurtong ngakular akmat jongpi menta bakan don kajaga ay daway bat kajaga bapinyo ya ka snam kapada kordet kapada kam hado mid step benong 24 hours ya kidaway ngin ay ha ka discounted rate ha ka dor 50% baro sisgi pada pinyo ha ka dor 20% ya kata nga ay ka jingkular bat nang ne sakmat sa pet ka kam katray bat kanlong kabakam jam kublay sibun palat ika second ka bapipan ti bavner pariat kendi ba manual iba manual badwar kades kapali ka jongpi iba manual de kertong nagaseng Indian National Congress patung in sngap ka ba idan batpensko i katong ka jongi Hello
lalong to kublai sibon baro bapila ya pelat por kanang monwan mentasi hang ni banyak kelum lang ngan shu ai kublai be direct ya baro khot hi bat kham kerpangan ai kublai ya kaseng samla lai mukhra pelun bakala pelong kum kani kadensan kum mentasi ke ba along ke ik ba dan kam hakini ki jing ya san perthai mentah haba kini ekran kini duduk meneng supaya ban petang hang tai hajrong ketika hoarding tai hajrong but worried about the healthcare facilities ya petlang kabat tho na po ke BJP tengah sukan mau hakapor covid ngathalai ke sensar ke BJP yang ni hakatu opor ngi along worried sisa namartang sudan bapang covid kabel lahe nela ni kilong yang long semdu kedan kijing sitom ke bajur henry bangan sedang kita kirukom ban ong ban keren sipang jonga bat sipang ke parti jonga ngi di ban keli swa kijing keli ki bon palat nganum keli than sibon ngan keli swa tang kowe kijing keli baki ong kibriu bak parti kongres mentam don briu syu pise philele yu untuk ban krusum nga ke parti kongres menta kelat nang klan namar babar okhot kisoput lahab lut kislaput lahab lut udieng sisien balahab kita umi biang lagi batamai unmi bha bat unang so bha kasne mabanwan lai kejing keli par kabelong namar bangi di masutho ke sarkar menta ba ke sarkar kini kini senam kale iyu na menta jungi ke covid kadai gawai ke kasino kadai ke baar kiele banwan ra da kecaka khalai hapo meghalaya jungi ha kapor bingi don kam ke hospital super khat bhi ke jingmut jim perkhat jing ni brio kalong kumno kabalai kalong ke border issue ke bagi uang konrad ke give and take hang thia pilang kata pemengele nutrisen bangal yi di khmat ajong ngi give away ka we ka lek ka bahe bha ka ba produce do kha bat ngi take pat iwe kentot ibarit ha ibadi tang jakalum jingtap jongki asmis bangimla bele airu kum kita ki jing le jong ka sensar khadar menta nginda pet ya ka constituency le jong tana ya kran tak sipang ka state ong yang hakini ki khatsan arphus ne menta ka development eu philai eu hang ne constituency ka virona ka lien ka standard tang ka kerteng slap san minit adab ka sulok hang ne khmat jong ka KFC be internet ka restaurant phenda cross lap ka tieng sha phasi hu wayar pendele seti sekendong senong remau habo ngiano damit upai uya nap pedang ke footpath iju besen perkhat pi kita menberiu kinya yang tu lada ki ur kan ja ayu kita ki jingkeli balai ngem not ban keli ngi dai ban keli bat buan ki jingkeli ki badang buan ke investment iyu ngi layo ang ni ke investment ke beningkong ya ke ni menta ki ong beriu ka smart city project ki yasna ke kata ka beling ke bahe hanle kanala ka don Rasai kat nang he katu beling kat nang kiu katu kayo which is very good. Kabahayang Henry he kata kanala. Kata ka sensar khadar jungi menta bam yu sa jangai. Yu tang ini khmat juti lejong. Ya betang hapo ba yu indiat soj. Nakata ka daw pini ka lait mukhra menta ka poi hakani ka klipmat. Ba pinda pet kam ikop shu ba kadai kata ka education hub. Kadai kata ka most prominent locality in the entire city. Kam don show kata. Kata daw ong ifi ka vision jongi di banya pet bah. But ka vision jonga da pisu kran ni kata. Kam dai na mata kata ka manifesto jong ka party ngai kran sipang manifesto jong la jong. First and foremost ngong ka unemployment ka jingdo kam juki kena. But ban pen kuat ya ka unemployment ngidi ban kan mau baka ngidi ban wan ra swabyang ya kata ka education hub. Kani kadai ka education hub jong ka state barokaway but ka jong ka north east barokaway hang ni ki school ki babhatam ki dan hang ni ban nga suklo bangaro nga de way ni ki student jo kita ki school ban nga kwa bakata ka education hub kanang ki sakmat employment dan pha pinapet sa ki drop out jong ki khna jongi hang ni to kumno ki khna ginum drop out tong ma phi lado men ula pa school bha ula pa MSc yokam tu parau long pama ngan betul yungan song school tu bha ba song bi heyeng am kam don shu ta jing man toy ngi ban lai
Henai pina pe cia chrum chaneng kat jing buan ki khana jungi ki jong bagilong desperate ban kamai ki thit ka skuti men hakane kumno ki khang lenti wud ya kata skuti hoi ngemla balong dependent kita pido bal ladang awan mangah ne ngala banong yu wei pu wei khuna bakwa ban kamai kita ki jaj jing kamai ngin wanra mangi daka app du balai ngin app kita ki company behe ban sna ka app ban bam pisa maki ngin national dia mangi ngila kamdai ka bae ka basuk hajrong katangi pe so iki utility services kat no khna so nang menteri kam hadu mentam parla pinapet ba wat da ki school kum ki St. Anthony's hadu menta ke electric vehicles is the future 2035 every car will have 50% of vehicles can long electrified pinapet St. Anthony's hadu menta dang penmi sa ka course na engine kali ngadang yakran bo padam tu sin ngong sir Mladai kapur bang hikai no tangki electrical engineer bang penmi show bangin long future ready. Kikernga kan, tamang ide bang pen ilanti mangikan kum kijat bendiri kita. Ke healthcare perkat pihak kan ke constituency jungi menta. Kadantang arteli ke UHC. Balik tahu tang you blood pressure ru kaplech ki hospital behe. Ngebtanai baladan kam UHC show kambun. Bat najrong katam dei tambadan UHC kambun. Kumbong iba mana kita wai ki sumar sukher ki di ban kham du na kador ke insurance plan du kampat bah dang namar labun babam pisa ki nong mikmat te ke sarkar kam don chu pisa ban insurance plan ki pat ba sakut sa insurance plan ba arlak yu pinpoi ka bel ka ba 10,000 khap siu ma phi lai psan ke siu sarkar tang 1,000 kita ki jingkeling habi kali ngin wanra kita ki jing per habang iyo kalenti banyan Pinapay ya ke infrastructure ngakwa banlong ya kalaj mukra ka ban kam best ban ya ka PB kam day ka kam ka bae pinakali yang ay kata ngimday ban shy away na ki AKA kini ki roadside hawkers ni kapepay ka hinyo minute ka jongpi kalakot ito ang ikipad ba kilayo ban sngap ya kata ka hinyo minute nakalyang ka ka bakila clay ki kirtong ki jongpi nakamenta kani ka constituency lai mukra mentangin poi pat suai ka benta kapag kadai ka benta ya kaba ka seng samla laim kra kaladap ban syong ban puson ba ban bu ya ka jingkeli ya kini ki kertong kata ki jingkeli ka baningkong kaba ngan keli pidon kam tang ban syong hoot ne em ka jingkeli kabangan keli ngan sedang nai avner period ka jingkeli kaba ki seng samla laim kra pelun kabu khmat kalong kaba phiap Banjubab ho nyam kemangalaong baka selong kelanang kieu bat kintiu ru yaka kum ka smart city habai day bat kate ka jingtmu nginget pengidon kam ban bu akhmat yaka thong ka bade ban long kila ai yaka abbreviation ka jongka lani ka ba hak yaka benta jong ka smart kila nam tau s kilong ka di ban long specific nam tau m ka di ban long measurable nam tau e kiong gede long achievable but are kiong relevant but uti de time bound bavnet hatu piong ho ot ne em ot to iba manual badwar iba ajoy ot ikong wan penun ot bad iba pira ot tong kani ke jingkeli ka ba ke seng samla laim kra ka bu ka syong pat tapi kipat ba banbu ki jingbut jing berkat shop ni nyon tu poton teminta nginyat pat syaga jingkeli ka baar ka ba ke jingkeli ka long hatu pila ban yathu yang i ki ki laitli ki mat ni ki thong jong pi na ka benta ka East Shillong constituency ngan sedang naiba manual on manual badwar banyai por pi lai minute pin jawab ya kani tikimat ki pong jong kata ka lai mukra jungi ke bae ke bangi asa lam hang ni kalong betang kita ki kinti kadeng kong kadai kata ke bong ong ifi ka ban pen kelai ke lai mukra at least ban be better than police bazar ki roadside hawkers ke bangi akran ngide ban yan nang ban rehabilitate ya ki bon ki jaka ki bangi la ban rehabilitate ki roadside hawkers bum dai bom dan tambak kajing scam jonga kalong ba at least ngin ai ki ka jaka ka bakham ba kidan ki jaka sarkar kum ketika DHS na pedang ke DHS ke gate beli tu isi phopot ngim la ban sim bat sna ka jaka ba khamba
Kadang ke Jakarta Ahmad Edmonds ketika fish deal. Ketika sulok baru kau yang tu ngila aban reclaim, bat sna kau ke Jakarta baki baru kau ki hawkers kin laj. Ke self help group ngini ban sedang. Ke single mothers empowerment kata ke badon kam buat ke kongres su ko ong baru kau ke state ngan ai, ya baru kau ki bahapo ke BPL lai hajar tingkasi benai. Kataru ke dige ige bangi hab yarap namar kat jing yang junging UI baki keme ki long keme ki bamdan kepasu ki sem jing jinjar sitom. Hendai ngem dei ban supen biet ban ai si hajar si benai. Ngin ai pakas nan tama ai ki beduk kenang bakin im. Kataru ke dige way ke governance ke moong iba Avner mene ke report card ke town hall discussion ke bangi hab yadan man la ke por bat ke snong ke tau dei ban yat lan. Hendai bangin tip gibriu kumnuang ipelut pisah shani shatai bat hakanu kedukom ipelut pisah ru kidi bantip kita baru khot kidi ki na pedang kita ka jingkwa bantrai kam jungiru Tomenta ngalet si ba pira kita gilai teli kimat ki jongpi ba pira ketong ke jongpi na kabenta ke East Shillong constituency Keberingkong Matai ngelade way na kiri urim, but katong kalong. Lada job entau ya ka constituency advisory council. Kabanginya trailang banwara biang sa sisin ya kani ka snong ka jongi. Kani kadi katong kabangabu hakmatu. Bat kumju ngai ibon ki samla jongi. Hasnong lajong kidon kambun ki Henry ngamla pan keranang ni onda mapi ki paiba pila perkhat sani ba bat ai ka jingjob bat hangta kan sapli kalat kalinti nagbenta ki samla ngamdon kamban keren sibun tangkat tu kalabiang kuble mentangan kerpadi kong wan penhun ki lightly ki thong ki jongpi nam ta ka East Shillong constituency Lai teli ki thong na kaliang gajong ka na kabenta ka East Shillong constituency kalong ba kabaning kong ngakwa ban pen urlang ba ka office jong une ka MLA kandai ka public authority kamdai ka private authority bat ba kipat ba kidan ka hok ba phinbu ya ka jingkali lada kadai ka jingkali hadu kumno lapendan kam ya ka MLA scheme Omdan unu ne kanu ka MLA ka bala badong ba kadai ka scheme ka bawan ka kerteng zonga nganle banga kat bamon ka scheme kadai ka scheme pat ba and public has the right to know ka baar ka health ladang yakran ngimla bangin suong ba ya kata ka health ngin ai san 4% kita ki dor dawai ban chupen hiat kamdai ka basok ngihang ni Kabadan kam menta hakmat kadai bangidan kam wan ka health policy. Bat ngakwa ba kamalki laim kra constituency kandai ka model constituency da kata ka participation jong kinong song sinong bat MLA lani ka MLA ba thamai ba phin draft mapi ya ka health policy ka banginra sha assembly. Kabalai nginyakran halor ka Nambar bangayo baka umbam kadai kabashitom ba kamtam hakajaka lai mukra ngani thu ipi kidan ki jaka kiba watang ki kali kit kiba piha ban siu ro kapisa ban thia ro kimla ban poi tu ki jaka ndai la shule politics boro shikatai gitu kisnang baladangawan mga hakabol ngan penyo ka surak baki kali kin poi shadu shani ba pinya Ngan ongnya pi lada ki jaka ki dei hapo ki jaka jong ka defense mdan manu bala ban le politics peni ka proof hang no pi it should be written to the Ministry of Defense what le politics bat upat ba namar upat ba menta ustad bat usai bat ka bakong san ka dei nak benta ka ka bangi akran namar ba ka umdi ka dei ka badon kam bat hakani ka khlimat ba menta le si last moment ngan ong ba Kibabun kipat ngayo constituency kibalami bayarung sikliu yang da jentur riadap da ur riadap tip tang balayo ban penpur pat penpur laka penpur last moment blay Bhavner Pariat ke kita gilai tili kitong nam takni sans nam ban lain minute demi lain minute ya ka unemployment
kindian soal mo ya ka unemployment ngakwa ban penimbiang kum ka meg ya kini gijat companies dong ka sarkar bengin bu ya ki hapo ke jing penyat kum kibreu kum ba manual bela puli MBA kini ki company lada ki penyat hi kibreu ki bela puli ki laban khakam ki laban create employment ya babon ngot kibreu minta ki hap penyat bitang ki IAS officer but lada ki hap penyat sa police department ki num penyat dei kini kum ki de ban penyat teno maktang ilai I baka profit motive kam donra ki kim kwa ban trai kam kum gi de ban trai kam te number 1 pen imbiang kini ki company pen kha biang ya ki pen kha thamai ki company thamai ling ba ki business loan ngai ki bon bha ki breu ki banks ki ai thani ki car loan ngong em ngide me pendunai ki car loan pin keu ya ki business loan ki breu ki samla jungi ki don kam ya kata ki don kam ya working capital ban sengi ki kam jong jong kata di kawai te hagju poru larang ikren ya ka snong ni don kam ban ai biang shaka snong ya ka e bakadi hok jong ka snong hi kata kamut ya ki funds kin poi bet sa dorbas nong numdon middleman so nama kumbalong menta ka dorbas nong kamyo sisa ban pen trekam ya ki funds mental awan bet ki breu ban na e ki bawan pen trekam ka snong ka de banyo biang yala ka hok kata di ka wei te ngakwa ru ban penlong ke kenja committee ka ban wan ban pet ya ka rent hang ni ha constituency ka ren ka de ka we ka bakrau ba ka ban ben ki breu jungi tenga nga I ban ngai sngo ka jing ujor ki nga ong ba lada ngi kwa banya dai ya ki nong song wai bat ye ki try yeng ru ngi don kam ban wanra da ka contract system ka ba bed ka ba biang kumamenta ubreu teng teng hakaju ko building san hajar khamajrong 4000 1000 kat kum ka mon jungi hne ka de ban long salon sar kamde banlong kumni menta hakaba kibreu gilaban susem kabu ban kata ngi don kambha namar bakaren kakta ye ki local business pen page menta nadu na dhan kiti shadu sa mau belai phenum lap re ki dukan kasi dunabha kindebi ki companies kindebi ki hespa te kita ki ki bangi hapan pen bed ngan poiru sa kajinge dei hapren ki khasi bat kibreu ki bamde khasi ngakwa ban pelong ki jingyalang hakaba ngin pelong ki exchange program ngin pen itu iwe ngin tip yala ki culture jongki kiru kin tip ye jongi ngin yakran kitien hapren jongi bangin don ki exchange program hakaba ki breu ki nyo ki sok jengsan to kublei shibun bamner mentapat ni pai shai ba ajoy Kilaitli kimat kiba ngan pentrai kam kiba kam kong san ngan kren tang ita kiba long kiba kam kong san wa pi ai por nga tang lai minute mo kebening kong kandei ban penhiar dor ya ki dor kimar kimata kam tam ka gas bat kiwe de kimar dan lagi ni kisi ngakeli wei long keme ngong piju seu tax mo yong ka tax yu kata tengong apa pitiet keno katiar piju seu mo ka tax yong em ju bena hiru ya kata ngong pe chine kong haman kitiar pa pitiet pila dap seu lupa ti ka tax pila dap seu lupa inclusive of all taxes kyong mo te piden hok ken Bapin yok kalenti kasengken ka om ka laj nandong syadong pidi ban yok kan kebabiang pilak siu tie mo to kebaar kandai biang na benta kini ki kena samla jungi ki youth ka kendup bat haka education policy lane haka jingyok kam yo jam bat you drugs ite ngandal along aku mu amele ngandal lap Bongdono uba wanra you drop hakisnong katau halam krang te uta le te ngisai pet pat kumno kasnong kan le bat you pulet ruhi kumju om baru pulet un susiem pet dak pisa pelat no umat le de biang you tau drugs nang pentron susu ye ki kon samla jungi kepalai
Kumbangala ada ong meneh kan David ke healthcare. Kibun bepli kiba haba ke jingpang kawan, ke jingpang kam jupet. Yo badok neu berspa neu ba kumno pej bej. Uwan bej, eu kwa ban wan bej. Pinyo nei ta ke dawai barem. Gi kum ke TMC party ngila kular bagin ai kum ta banga onga meneh. 4% berosisgi 100% pinyo menmiet kapan play hado step bat ke senam rupri don kam ba pin le wat senam ya le tiet senam medale kal ade sa business ke di senam menta dadap di senam le di drugs kang lot kita berhoj kita lightly kimat ba kermet Kublai Shibun ba joy terima kum kajing keren hak de bat kani kerensan ya tainya kalong bangin aipor 4 minute kata ya kaba lada pisngau bapi menjur ne em lani pidon kania kaba pinpini ya kimat rekam jong pi ki kertong kiba pila pensngau kani kata ka lai minute ka bingila ai te lada pisngau ba kata ka thong rekam jong kiwe kam ya hap so pen i kinia ke jong pi bat menta ngan sedang na ukur tong ubalai kun bon sien na kani ka constituency ya kani ka election syaka yeng dorbar thau an ka jilla riba pira kai ka jingso jong pi ato pi sngo kai ka jingso jong pi bat kani ki thong jong kini ki riu pau khmat ki bidang shumi syaka ni ka jilli ka ban yakun ya kani ka election ha kani usnam arjar arpulai kalong kebaplah ada biatanya teh hap perkas tong pajba ngi belayele ngimlate bang kedokti yeno karai kade jum pajba tang kata kuble toi ba pirai la ong bai e karai ke jong upajba andre la da pisngo berade ban na pedeng jong pi ba kisangut ke ngadi si ba afner pariat la da pisngo balarade na pedeng kita kimat ki bakiwe gila pensngo hatu deban bu pat dakiwe pat haka jaka jong kita kilai tili kimat ke jingso jong pi na pedeng jong kini ki kertong ki bla pensngo ya kita ki thong ge jong ki nam ta kani ka East Shillong constituency Kabanga nga kwa ban long adon kata jing trang ba nga kwa ban i ka jing kala te teng nga hap ru bandan i tai jing long i jing bamnget ma teng nga yo sngo gi jing kular ba per te nga nut ban ong ba kibun ba ki gi don ki jing lan tamang amla ban ka tho ai we pe we te nga sukwa ban ong ba hakini gi jing kular ru nga kermen ba upat ba uban sngap ulahi ban sapuli ban sanang pej hadian habot mentai por idi bakim tan ikim ba ipor te yala dia rong astu bangamla ban pensai lut barok kike te ngam kwa hi ban kan tho than namar bangai iba kibun ki jinglan let's say kamdei ka benta jongar ban ka tho menta ngam pat tip lut kita ki thong jong ki ma okay kublish bon ba avner ikong wan penhun kumju ngaru hangni ngam don ke ikai ban kan tho anrei tang ka wei ka ba le se kan long kum ka jing pensai la ne kata ka discussion lada iba manual ipudiang pilayakran syapang ka isu jong ki street vendors but ka isu jong ki street vendors kade ka isu kabalak ta bhai nong chong snong jong kanong laim kra dainem baro kilayakran kat habang arung yang ki ong ki wet kini ki basong di surok ki wet kini basong di madan ja ka jing accident ja ka jing mensau ja bun ki ai na kadau ka jing wet jong kinong di madan te iba manual mentan ila ai jingmut ba kumdu ngi habban relocate yakini mo nang ni na po laim kra hoi don kam tang bangan ong pi kawai ngi dei ban tip kum ki pat ba haba ngi thmu ban le kanu ka kam ngimla ban ya illegally lada ka don kham tam ka an ka bala ai jing ya da na ka banta kinu ki sector na ka banta ki street vendors ka don ka street vendors act 2014 kublish bon kong kashmidet ya kan ni pilong ba ban ai por khandia na it's an issue which is related to lime crop I just back another 2 minutes te kadan ka street vendors act 8000 khat saw bat ngan ya thu epi ha mar sin pa se kan ka act na du nang the
Hak tu kapor kimi baki kenram. Kam tama shalong kajing ya kit mar ki municipal na kini kinong di madan. Kajumi kajing ya show ya kaja para beriur ma. Te kila persyang na pedang kinong di madan bakin ya kendu ya ikong amperin. Hak tu kapor idai urban affairs minister. Ilala aban penbait ya kani namar ka act kadon. But ka act ka airu ya ka direction ba don kam ban form ya ka town vending committee. Ka town vending committee ka ban pet ya ka holding capacity. Kat nungut kinong syong madan kin syong ha kita kijaka. Pidon kam ban le ka survey jong ki street vendor. Kidai nang nu ki syong hang nu. Hatu kila nem ban syong hang ta. Don kam ban pet pada saban issue certificate. Hatu pilong bit shisha nem ban syong hang ta. Ba pindi jing di. Kapor ba pin vend. Yok kari kapor ka bakta ya bubun balang bayang. Hendai ka jing yat lat ka jong kinong mi ikmat jong ni. Ban buat ya ki an balabu dekat sarkar kawan ra ya ka jing ya ki nong chong snong kat hadu kan ka khalimat ka pamenta prasnam ngan ong pi nadu bala pas ka an kalaim khra kayat chitom sudan tang ka jing ya shrut hapadang kinong di madan bat kinong chong snong namar balai bala khap ngia palat tementa la dang yo ai kinong mi khmat ki batmai ngikmi lenti baya ka kes ka ba ki street vendors kila dep job hapok kot da kajing ya trailang bat kinong mi ikmat ki batmai kinyo ban penbait no wood kumnu ba kata ka town vending committee kan trai kam khnang ba nginyo ban penthmai ya kani ka sor laim khra ka jongi bat leng ba kita ki scheme ki badai na ka benta ka smart city mdai ban bu tang da kitu ki light baki bu nam ta kani ka ma ka traffic light ka bom trai kam pentrai kam ya ka smart city ka ba hak ban pedi tenat ya ka laim khra ka jongi but ngai janga ngadong ipi ka laim khra ka dai ka second biggest hub next to PB but ngila ban le ya kata Toba Manuel Batwar. Shua ba pin ai tai 10 minute kong shu ong ipi ka vendor problem is a big problem. Ngimla ban shu ong bet la protect nem la protect. Ngai isne ki ba man la ka step ki khabra ter ba man la ka mit ki khabra ter. Kandan hi ka rukom ka bangi hab ya ka kum ka an. Tang ba at least ngin khap ya le ya kani. Mdei ban shu khap rib ki khmat. Mo kata di ka belong important. Ta laj lang ta. Kumta mo kum ka an. Ngin ya ka an. To ka ba kajing kali jong phi pat phi ong ha ka 10 minute ngai agree na ma agree dai. Nga agree lo ba no khat. But nga ngait ba la shaila da dan hapo. Manu na pedang jungi ba le sir long unong bi khmat jong kani ka snong ru. Ngin ya song biang sa sisien. Ngin ya discuss bahi bat ka snong ba ka tau ru. Namal ba baro khat ki ba start. Manu bala ban len. Tingin ya li ta ka rukom le sing in ya poi gen sa ka thong ka bari banun yan. Ki points si ba best pa. Baro khat ngi don la ki points baro khat ngi kwa ban pan bahai ka snong. But let's say ngin ya nang yat hi sa khmat bat ka snong ka tau ru. Lisbon ba Manuel kumakintian kong ka gently kalong kabor. Tihang taken in yo pan khet yu so. Ba Joy nagaliang ka jong pi. Jikli fibo baginong ba so ya hab ning so ya hab ya policy. Ya policy ya le la le ya vision. Para ka tong jong pi. To. Kapan kong menem step ngayo puli to kot kubor. Long ba yu to dang pusing ba ngai i ba ha ka manifesto jo ka congress ki tho. Ba ndai ba kan tho ma ndai ba kan tho pi bo hi ma pi ka jikli ma pi so ya hab na pi so ya hab. Ti ka ta ba ngam so ya hab ngan hab ong ma. Ti ki tho ang to ba lai ja tingka kin ai ya ki long ka be. Tong ba ngan knie kitien. Pi keren ya ka e ka ba pi i kot kubon rengingi ong ba ya ka e ka ba ki para ka tong jong pi ki pen snow ha ka ni ka ren san. To dapat dei kumta kawan haju hi kawan haju to ngan siem ya kani ka benta bala ya dibit argon la keren ya kata ya ka ikong ila matai syai ya kata ka street vending act iba Manuel idon ya kata jintumu buat penkulut ya kani ka surok laim kra tenrei ngi happer kadru bagi nong ya lenti hakani gi footpath kita ru gidon ka hok te kong ka street vending act ru ka dei nyihap ya nyihap rengkan but ka hok freedom of movement na benta kinong song strong
balai tang napa de jor de jeb ang to bapli tu kalong kami hado mentah kadang tiang hospital. Kay ginaw. Kay ka jibakla jong ka bapli kawan yo yon banat. Ita haba ipor iba kendiat ngamla wan kerentan ita Kublai Shibun ba ajoy. Timin dapat kumakilay pensngo kilay yatay kilay yatir apa deng jongki ndai ka raipat ka dei ka jongpi upai ba. Timin dapat ginpoy siya ka jingkali ka balay kata ka dei halor ka jingtir khong halai imkra. Kaba ka seng samlas nong kalabu ya ka jingkali ka long ka ka dei ka wei nakimat ka bangim dei syu banya keren. Kam tam kini ki por bomenta Henry balay ngihap banya keren ye ka ni ka ju si ka ju kamat. Tekum ki kertong ladap hijab la syai upaj ba wai jing job ye pi lane mentaru ba pidang ye kon ye kan ye election pidon ye ka hok ban jubab kumno pinle ya kan ye nga kwa ye kan ye ka jubab ngan sedang na ilong kumi jongi namar kide gilong kumi gi baju kampulut bahaya ka ki kum baju don boong i kong wan penhun ngoba ban jubab ya kan ye ka jingkali Kublai kan ni ka jingkali ba yuria Hawat kumba ngiyo I ba kalaim kra kadai kawai na ka jaka ba kaba shitom ha ba kaba kerduum ba te hakani ka jingya nanti ka zonga ngai I katu kat ni ki jaka kidon ki tolong ma hakani ka sinong le singila banjer ko mo dam senyong te hadam senyong ru ngai I ba ka don ka tolong ka ba kibriyo da kispa atali ki long yang kia sajan hang tuhi kia bapli mo kia tong umbam hang tuhi kia sum hang tuhi te hadu kat nu katu ka tolong kalong safe ya kitu bakin maaf gendi ma te kamat ka ba kamat kalong ba ladaki don kum kini kitelong don kam ya kajing ya trailang bangin pet bangin pha ban examine ya katu ka kalong na am ka ba bet ban bam bandi lani hatu yo kami kajing pang yo kibro ki yo pang ladaka dei ka ka bam bet for human consumption te ladaka dei ka ka ba khot ka ba kila ban bam bandi let's say ngila banwan ra kita ki scheme kumno bangin store kini ki bangin pelang ya kini ka bat ha ka ju ka poru ngin ha ban persyang banwan ra ya ki policy lani ya kita ki scheme ha ki snong bakumno ngin wan ra ya ka scheme bangin la bangin kin show ya ka slap ru phi rangkat bat ki community ngila ban le ya kani ki cooperative jong ki long kami ngila ban form lani ki cooperative jong ki samla ngila ban form Bania tray ban pet kumno bangin kin show ya ka ka bangi ngiyo anak ka slap kenang ba ka lang sa alang jongi kanum kerdu ya ka Kublai Shibun kong mentapat ngapai sa iba Manuel Batwar nagaseng Indian National Congress siapang ka ngatray ka issue jung ka ka don arkenti kabaning kong kadai ka issue jong barkawai ka silong Pinakili nu PhD engineer bodi area manager jong ka ege jakaru babunsin jutip ka kentot yu kulut katno ba katno ti kamdadan sha kata ka measurement ka balayat ka balong very scientific in terms of kata ka water distribution system jong ka city jongi baro kawai but pinapet babun ki city Shabar ka rukom supply kamlong shu balong jongi hang niya shulong ka bladin ru kapor ka sencar pareng baka do ki pipe ki berit ki penyat baru sodong but kimdan ke calculation kimdan ke ru pendele tang hante new colony khmat yang ba ripple thare don almud ubri ban kudup yu pipe room la shu labun palat ki pipe kitu ki pipe suja rangai ki dung spot nala ha hapo India to maphi ba ko di ba ko lala kaya lang na ju dam dei tangi ha shlo ka problem kadai ka bala he ba hi henry babun ki minister ki biyo long PHE minister kim tre ban tre ya kani ka kam namar ba kadai ka project ka ba he ba namar kisngo ban la dale ka report menta ka gestation period jong project kala palat ka sansnem tile si yom long minister so hadian to myo shu ka kangap ka bawan lang na to project te ba banai le ti no shelf madala khatsan al nem la shelf baru ko ke India ki layat gitu ki water looping supply system hang ni empat long te kita di ka problem ka bahe tam ka baar ban syukran na tang ya ka kentot jungi mo
Lada pik pet bhai ka kentot jungi hang ni hapo constituency jungi ngatarai ngi khap ye song bha bat ka snong ka thau bat ki department bat municipal bat PHE bat ya kren bha bat le ya ka mapping ka baplong proper bha ha ka nu rukom ka let ka kat nu ka lut ka bat ke ngatarai ka ni ka problem la shu ban shu ong shu kharwat chabi sababun buat ka ka bon sabaduna buat ka ka dan kamlong shu ban len ta ngatarai ngi khap ye perkhat bhai ka ta ka di ka problem ka bingi khap solve Kublai Shibun ba Manuel bentangan pai baca ba ajoy subashim ye ka bentang jongpi Habai day bat ka umdi hang day snong laim kra ngani thu ipi likot banga kumway nagi Congress worker hai tu kipor hado arajar pra nga resign na ka Congress ngaladon badi ba pitar ngalayat hakti hakjat badi badu arji lingdok ngalayat hakti hakjat jung i ngatip yang kata Porbawanra yang kata Greater Shillong Water Supply Scheme hang ni laim kerang lai yang tu kamap ngalai kamap bat kumno haman kidon kindon ita i service point ngami i menta yeto pipi yang happy ta service point mdan service point uya to dakeli tu nong snaom uni upai biya na ni mdan uya cheno remau Ore, menta pieti ni surok tang banyak kalim longso pibut ban leyu. Bala ikran borong ba snong ana ban tap you tu pipe ombaro ban internet ka lenti ka sengkin. Dapai menta walang ti hadong jungi dap du pipe bakane tambo blue. Uta ban trei rumlong, ban tau pai jungi rumlong, unrong ubreu rumlong. Ba joy. Iya trei baik kia perkat baik kat. No kata ka baik kontrak ini yo. Na betau pipe Kapor kalingkot. Pipe chua kain ko hadien. Kapor kalingkot Kublai Shibun ikalai minute ke jongpi mentangi ai ke benta pat ye ba Avner Pariat bin Jubab abede bat kini ke jingtor khong Kita long kibun bha po constituency penpet unu lum slong hadien jungi upermi bon bha kita long tamaka management kambiang ken kombalong menta kibun bha kini kitop kitangki ki reservoir ki badon hani halum slong ru bon naki ki nadu por pareng haru mentang impat penheng impat penyar kadang rit bha kat kum kajing dawa jung kasunong kani ke constituency ki ong gadai kuma 8,000 ngut ki voter taman pipet ki kajing bun ki school ki college ki hostel ki hotel ki restaurant pilai soto hi kajing bun kajing dawa jung ka tengiru mentang i haban penbet ya kata kumiong ba Manuel Meneru kata di kawi ka kam ka bangan sim hakmat hi bangin penlong kawi ka major project ba ka PHE nama pengihapan pentamai yakini kilan pada aku juga poru ngihapan kendang yaki water mafia ru gidon hi mau ki bam penye kiba shu ngap piap phone you know way un khrwat sini mental singi la sai pi phone you know way un khrwat sini way yakini hadu ki apoi so air data pring no kiru na uni du nak take away ka kanhun uni re no week kanhun kamla along kata ngingim de ki hostage jong no ru Kublai Shibun ba Avner mentai ba Pira haka apil ngalabu kiyeng kisem ki umbam ki umdi kabakhoy pat kabasuba ladang yatai hang ni baro khoy nginya joblut Henry kasong so pai ba ke kikuan em banwara yu tau pai dia kasong pai ba tang kata Kublai Kublai Shibun ba Pira mentang in pai pat skoi ka jingkeli ka ba kilabu kalong ka don kambha kata ka de khamta me bat ka song sngan ka jingkeli ka ba kibu kalong ngap ba Pira soba ngap kani ka jingkeli ka basau ka bede bat ka mat bat ka phang ka de halor ka jing song suk bat ka jing don ka jing song sngan ngan chuai nuksa hang ni kumbala pensngo da ka seng samla ka de halor ka jing kiu jing ki kam tu hapo kani ka shnong ka ba ngie yeng menta kata nadu min sngi min shai kumju ro ko por min miet badru ka jing kiu jong kita ki cases ki babon ba ki don kita ka jing yesho yadat badru khamtambe ke ba ki bri ki ba lui ki ju sha kta kti
bat kumjuru kinong ya kejat hasurok lan ya halinti singking klem dadon ya kanu kadaw kumnu pin kmi bat ban pentrekam kenang kum kita gijingja kinumuan janis pensosi bat pentok briaru ya kasnong kataw kani nga kajingkeli nga kwa banbu ya pi ba pira kumur riurang ba nagani kerensan kabinye don menta ngai ka khuble ya baro ki samla ki longkme khamtam mi kirang ba dong bat kaba kham halor tam ki dei kirang ba snong ni dei bandon ka jing ya su thu jing mut banyak trailang banwanra ya ka bha kamyan hakasnong laim khra nga ngadi nong song laim khra ngala ilut baro khoi henry minta ka song ho pai ba kani kadi ke election ka banwara biang sasi sin ya ka snong ga jongi ka ba ipu iping ngamla bangan kren bun ktin namar yo kidom yo ngadu kabut tengla song tang kata kalabiang to menta iba ajoy kai ka jubab ka jong pi ba de kani ka jingkali pi ka jubab jong ai ti ka long ba let's say kala bandai nakadaw ka jing her palat kayo ka kot let's say kala bandai kadaw ba kambyang ki policy ki kon samla jungi ki pep school steng lenti ki poi haki kam ki prepare kendo ki parlok ki prepare hakajing long frustrated jungi lane hakajing linga jungi let's say ki khumngat haki kam ki basriu tenre ya kata ya kita ki bale kita ki kam ngimtep kila bandai na kiwei kisnong na kiwei jaka kiwan le kita kikam daka chani la bandai kena snong kena tau chungi tenrei nga kular kumwei na kumwei candidate hakani ka jingele election menta danga job ngani selok bat kini kikena kibadon haki level kiba prepare don kikena samla kiba ya bela don ki kena samla ki baini akali don ki kena samla bi kwa bali puli kama jerong ngani selok bat ki bat wanra ya ka jing ya imsuk imsan kublai ba ajoy ka jingkali pat ngaburu ya ikong wan penhun kum ilong kumi habe de kani kamat hakabe dei bat kani kamat ngasngau ba kadai kamat ka bangi hap ban ya perkhat sani ba namar ka shongsuk shongsngan kadai kawai kamat kaba omdei tang mangi ki khasi lani omdei tang ubomdei khasi ukwa baro ngi kwa bangi ne shongsuk shongsngan baro ngi kwa ban yai lai lu hakisnong ki thau ki jongi baro ngi kwa ba kandon ka por ngi ndangi lawan trei wan kta ngi kwa ban lai outing men miet ngi la ban lai ngi kwa ban lai shopping men miet ngi la ban lai kani ka sor kani ka snong kani ka thau kani ka jongi ngila ban pendon kam ya ka tile si kini kijing kiu hakani ka jing bom shong sok shong shngan hakani ka kenti ka bamenta ngala ban ong ba kala ban dai nakadaw ka jing kerni jo ki kam sniu kum ki jong drugs nangta ka jing don jong kiriu shim kabu ki ba katu katni ki ba kwa ban penwan ra ya ka jing ya khiwen hakisnong hakithau nang ta kala ban longru ka jinglong frustrated ko mongi ba ajoy ka jong ki khun samla ha ka jing kerdu kam kerdu jam ki push factors ki bon mahala dang yakran ha ka ba nginla ban poi sakata ka jing ya fliu jingmut ka ba menta ka bangi ong ka shongsuk shongsngan kawai ka ba ngasngau ba kadai ka ba kongsan ka long ba ngin sedang ya kanina rempei to ka politics kanumla banwanra ya ka songsuk songsngan lada narimpay ngim sedang ban hikai ki khun kadai ka kamram jongi iwai pa iwai kikmi kikpa
Kihinman ki para bangin tip bangin yalam ya ki khon hakanu kalenti. Namar ladangi du ya kata kajing shngan hakani ka ri ka jongi. Pila hi ban muddur. Baki wei pat ki jongi ki badon satu kin ngokum no shabari. We are very much dependent ngan ongipi. Meghalaya as a state is very much dependent. Ngimdan ka jong lajong ka airu. Kabam ngi ap nabar. Kajan tang ka kersha asiliang ka bangi semman kasngi. Ladang ngimyo ka bathanyu khar nabar ngimdan ka airu. Kidawai ngi ap nabar. Kajing nang kajing start ka papaka ngi haban let shabar. Hatu ladang ngi pendu no ya kata ka syong sok syong shngan hang ni. Kan ap nem kajing ma yangi ki ba dhang hab ban mi na kani ka zaka ban let wat pa de kita ki jingdan kam jongi shakiwe ki shnong. Kameghalaya kam patla ban ai kam ya baro ki samlangan ong pi. Ki babun ki samlanang ni ki let training hang ni ha ki skill training ba pher ha ka bakot ki let pen kiu GDP sha Kerala ki let pen kiu GDP sha Gujarat ki let pen kiu GDP sha Ahmedabad namar balai ngi hang ni ngimdon kilat ai kam ai jam ki samla. Kublai Shibun Kong. Dengan penkot tang dagi digi kentian batongin sedang narempai bangin wanra ya ka song shngan. Kublai. Minta ngapai saya iba manual patwat. Mathai ki jubab jing ikom kalong basani bah. Lada pipet shisha kata ka jing kiu kini ki kam thame pat ki kam ki bakham miaha pat ka jing song suk song san bat ngi ka dei be hi na kata ka jing do kam. Ukna ayu fi lada ula pas bah ka no nur song hayeng sausan snem. An idle mind is a devil's workshop. So obviously kan sedang be jing perkhat ka bakham sneo. Obviously unsa sya pen thame hai ki breu but kindan kita ki push factors su ki ban let's say pen one you usher to ka jing out of desperation, out of depression, out of so many things bakala ala ban kata ai ja jimbut perkhat jungu. But they na kata hi tharai ga ka sapai jing sneo. To ban sort de kata ka problem ka ditang ka we hi ka unemployment. Ladang ila ban penmi ki kam ki bapher but ladang ila ban wan kita ki social activities wadda nakakunhun ban si ong nok seng samlaru ban ye penmi nadu ka por ki dang kena ki bri bakin long active haki ki ki rinsan ki bapher la kala ban ki jingle kai kala ban ki debate kala ban ki kadambot kala ban ki du shisien ba ki bri ki lasdang ban long active ki social life then obviously ka to ka life ka bal along no unwanted life la ban laj but hadien pat kata dal apoy ke age balong employable ngathrai ngala day ban penmi te ki rukom ki bapher ban wan ra kita ki employment ki bon ba ki employment ki bala ban wan dei ba pensu up tang kita ki machu ong ki kong ki kam sarkar ki phim dan kam ngidan kam ban penmi hi ki rukom tre kam ki bapher tang kata hi Kublai Shibun ba manual nginum ba me kapor ba Avner Parit. Te kawai bang meneng ala benrap kenyan ngong bang idon kam ban penlong ki jingya lang man kapor hapreng ki wei jet bendeuru ngide bendon kata ka jingya keren hapreng jungi namar ba ngilai i baka bon ba ka jing stu bakla tang to kapoi ka huri hura ka song suk song sanyu ka jano te balei ba ki wei ki ban ki wei constituency ki wan ki pen kolmar hang ne kadai na kata daw baki i ba hang ne constituency jungi ngidang nang ban penyedai bat ki we ki breu kem la ban sa kata te ya kitu gi bapin kol maru empat don sisenu ba empat don we breu ba sabok empat don we breu ba sa pensitom kita ki bapin du je kermen ni ki breu tengah ngaku abanong ba ladangi ngi wan hakabor kalon order kalmon phai biang hameghalia komisi ong ba arden iong ba ki badai genuine ki badai ki locals ki badai nang ni ngidei ban kersan ngidei banyadai ki di perlok jungi tengim dei ban klet ya kata baka strong leadership ka ditang katahi ka ban pen ko ongu yakini ki wi kum ki pulet home department ter kita ri bakongsan Kublai Shibun ba Avner minta pengin poi sekwe kamat kata ka kamat kabala dangan shim ya ka kerteng jong uta ubang yim de ban ya keren minta kepensu yang kriat ya baro markani kaulawan dia man la ki long yeng menta tang hang ni laim kra andre ki dong ki snong wat chathan nong kendong ru ula ksam menta man la ki long yeng ba ta di drugs
ka jingkali ka bangabu ka ba yele syong man perkat bat kini ki para samla kalong lada pisha jiet kum kita kinong mi khmat lani bat ka ka thong ru kum kita ki kertong habai dei kum no pinrat dingkhong you drugs bat namar baye kani ka jingyatai ka jongi ngilap ni live ru lingba ka channel u shilong mil badru hangni po laim kra ni dan bon ki nong song ki bomde ki khasi ni ai por phir ba phin jubab da khtian parang bat da khtian nong wei ka bing dong da ka english shoot la da phikwa ban jubab ka ka benta ka jong phi ba phin le nam tau drugs kum no phin rat ding khong ya u ka jingkali ka bening kong hi ngan kali bat ni samra rang ba bodan senda bat ngai ba manual batwar to syapang u drugs Ponchukot no contraband. Ngatrainga the use of technology is something ba hadu menta kimpat jule hakani ka state ne hakani ka country berokoi. Dang menchim lai banai menchwang hidan kibi perlok jonga wingi akren na station Europe. But kita kila lo willing no banwan chani. Bakidan kita ki scanners ki bahe bha ki balaban scan ni ki trucks and everything including ni kitu ki thlio ha shasiru. But kila don lupa ki program but kita ki entire but you know the whole team kapala best bhahi but ha India menta kila wan rung hadu ha Delhi kila idon kata ka meeting wat ha Delhi ba ka ministry ru kidai ki palok syukran kai nga tengaru nga syukli kai kili lorni te ha kita jingkli lorni nga lam ba kum kita ki ki bala don menta ka perthai bro ko nga thrai la don kam namar udrak si hang ni po Meghalaya manufacturer Meghalaya urung betang nat artli na laitli ki jaka kasuk ban te lakam ya kania kam dai ka ba si sien ba at least kadang kata ka political will na po ka state ban te lakam la bet hadian katapat hasnong hathaw jong la jong pat obviously ka participation na kasnong katharu kadon kam mdei ban su ka problem is kam dai ban wan shwa ban rung da kala rung hapo kala jenjar namal kala sapriang Handai ban la ban te lakam shoy ka jingrung jung tau drak sangni hapo kasnong ba jungi but hadian hasnong jungi ka khablong consolidated hakaju upor ken yetre kamlang ki scanners li ki bon ki technology ki bon ma ban wana kita mendai ki baremru kaslong no tang ka political will ka dan em na pedeng kini kinong mikmat jungi but na pedeng kinong sensar jungi but kata ka di ke banga ong ifi da long sakum no kumnuru ngi kum ki kna ngi kloy barok khaj ngi kloy bangar ng kloy ngatip kini ni barok khaj hang ni ngi kloy lut tamangin khap ya pet kham sani kong wan penhun ngamanjur ya ka ka ba iba badwar ikran ilakran ya ka ba paka badan kamban te la kam ya kata ka jingwan rung ka jong udrugs ma shagidi kishnong gi jongi ndai tangbangan ong ipi udrugs uladep yu kejat lupa hang ni ula scam te hang ni himtip nang nu uwan manu ba supply te ka jing menta kalong ba nakadaw jong drugs kilong yeng ki bay kendu jing but khamtam ki ba bon na kilong yeng ki ba le si ki ba ka jing yo ka jing kot jong ki ka dei ka baduna ba kumno kin takel ya kani ki poi ki khon ne ba ki tu na duli ka kame ki le di ki jani ki nep ki le di ki tiar gitar na yeng tang makin yo ban thiet eu niu jung mlien bas niu ma bat ngangan ong ipi kani ka jingpang sisien ma kila ngop ha ka jingpang ngimla ban beli menu barok ngidan ki jing bakla bat ya kita ki balangop kum tanga tharai ka ba kongsan ka dai ba ngi haban ai kakti ka man kakti ka diang jongi bangin ai kita ki jing krishan ki bat kata ka jing krishan ka ba khmat ka long ba ngi don kam ya ki government rehabs ngi don kam ya ki government rehabilitation centers ki ban ai ya ka jingyarap ya kini ki samla ki balangop hakini ki kam ki basneu namar kumpa phitep menta hangni Meghalaya ngim don iwei ru government rehab bat ki kmi ki pa ki haban penlut da ki lak ban sumar ki kuan tang ban detox da ki phau hajar hadin nang ta sabakin syong hang tu hari ha ban siu ka bai bam ya ka bai rehab ka ba shitom ba ya kilong yeng ban pendap kata te ngas ngau ba ladang ila ban share ki ideas khamtam na kabenta kini ki issues ki bakta bah ya ka imlang sa alang ka jongi kan jinda dai ka platform ka best palat ka bangin lesing in da yo bang sa shisien ban ya discuss halor kini ki issue kublai shubun Bavner
Haloro drugs kumbang ong ipimene ka ngihap ban pedru manuba basa yu drugs bunrung sapo Meghalaya but kidai kita kinong aphira kinong pahara ki basabar ki bapet iki kerdop ki pelat sabar ki bapenrung ki mar sapo ka state jungi tingi haban tokin namar bu drugs somder bu sumi na sunbeneng uyai limba ki surak bon bagi breu ki bat phong uniform ru ki don bentah kata tadi basusi ngimla ban len ya kata te kata ru ngihaban kendang ngihaban buat na e1 katenrai hakju uporu ndeki breu ki la yo pang ngidei kumi ong ikong banyarap yaki ngidei ban klancho show ka mem hands ngidei ban wanra ki rehab center ki bakam bed door namar bababon tan ki rem te ka drugs lake kade ka way ka ba ki breu ki menta bu iman nama budon tu ternia wanap iman tegi atieng lot hande ki bon gi drugs ki addiction kum ka kiat ru menta banyu drugs hapom nga ya yeng ngai ba bon ba ki breu ki ngop ka kiat te ya ka kiat ru ngi haban pej ba ki dei bandon ki kenza kendon kum no bandi kiat ngi haban penikai ki breu le se kum no bandi kiat ngin ya same tu tangin ya pelong kelas linti sengkin le se ngam tep tama kata mo suang kai tama ngihaban pet ya ka addiction kumno ka poi long ma namar bag ubreu usdang suara ka kiat upoi su drugs ru ndola ngop te tangka taswa Ba Ajoy. For those who would not understand our local language, our moderator has been kind enough to allow me to speak a few words in English. The question put forth was, what would I do if elected regarding the menace of drugs? Drugs being one of the main causes to ruin the lives of the youth, making the families wretched, making education of the youths dull, illness and sickness due to drug. This had not been there in the early years till the 90s, but all of a sudden Shillong and the state of Meghalaya has witnessed the flow of drugs. To my mind, if voted to power, we will deal the menace of drugs with an iron hand. So far as the information gathered by my team, I have concluded that it is the failure of the government to take care of this drug menace. There are also a few black sheep in the government departments, of which the TMC, if voted to power, will not only filter them out, but take very stern action against them. Nabanta kito kiperlok kibam sutho iktien pareng ngan keren pang udrox bala jelai hado kata-kata hang ni hasor ba Shillong but hak state hi barok away kadawi kalong baka fail kani ka government ka jongi menta ka sarkar ka pamenta kampan le jingmot nele se ka don bentalang ruhi we bentep kumang iyo jingtep ka source of revenue jongani ka sarkar ka pamenta kidai ki source of revenue dagi kambean sudah
ke TMC onda la don haga bor ban sensyari ke state Meghalaya ke jogi ikular ban rat dekong ya ke jing wan ra ban ke jing pai jung drugs hang ne ha state ke jogi ni yoru ke jing tep lemba ki team ki jogi bagi don ki officer ki dalal ki agent ki long tek kom kita ki suri kop ba joy lang brot to kapor kalai minute ke jong lese kala bandai timinta ni ai no che ngin ai pat kalat sei ba pira ya kini ke benta sapang drugs hakapor banganang syaset hapo silsarjin haus nem sida kendai spa propinyo ngalasna ya kini ke drama ke bakerteng the road to nowhere shanu kanyalam but ya kini ke drama lale akai da ka artisi but kilayo best script best actor but best play but ya kani ke script kadang don but kumjo nganget keladai ke lenti kabak ka artisi kelapeni wada state central library ru layo ka award ka bakerpang bakade kani ka snong layum kra ka bawara ya ka buram but menta ngai ngia keren sapang udrat kam don kanu ke jinge ladang ia trailang ha kanu ke benta but kanu manjasu ha ka snong ke jongi ngakentu ken pam ya pi baro kinong song snong to nginya song nginya perkhat banya trailang ban rat dingkhong ya kini ki jingdi ki bakta ya ka imlang salang kublai Kubleshibon ba pira mentangin pai pat skwe ka jingkeli kata inde shobangan pai to ka jingkeli ngane thu ipi na kalai minute ni labu no ar minute knang bakan kloy ka por yo kalap ba ka jingdum kan wan ba kani ka jingkeli ru kade halor ka jingdum hi jong kelinti ki singkieng ka jingki ka long kumno pin lada kei ka thong ga jong pi pintikna ba kelinti ki singkieng lani kita ki street light kinam don ka jing ko jongkar kom trikam ko jongki namar kumulak tho hapo ka jingkeli kelang babun sien hi ki street lights ki thot bat ki juwan ra ya ka jingdum halenti singkieng bat hadu kumangilai keren mene ba ki riushim kabu kiyo ya kalat banle ki kam sniu ka jongki ka jingkeli ka baningkong ka bangako banyo ya ka jubab ka de nei ba ajoy arminet mo ba ajoy Kuba PTP para nong song snong jong snong lam kra kat sepalat kat sebayat tang jing dom sudah tenrei hakini ki kendiat sengi balabe kal air election pini belasang taba kita balot kidong ki snong mentabar kai ban peni kan bah ngala trikam tengah ngate ngala trikam baik kata bati siapa kan lekpan buat biang napi te kala apa ha to hendai baro sisan snem ini tu ipi kamtam ni tika dong jongi kala don ru ke jingja ke susi ha ke ba iwe i rangba breu ibadang wan ibatrei sti chapo boy kat ba idang wan biang wan pai biang lamit isyabat hadong lejong isyabat ha kita ki breu kile banong ba ai jiproj sebab ana ai jiproj tita i ramba breu yong jiproj yu katang atang diskret ngam judi kyong fikiran he apa ong bab diskret ruang keren he ki ju ai bat tadam ba pli su thia ang tua surok pi kum kita ki jingja naya keren sekwe ki dong leiten naya keren mo apa don keno ka jing ya kawai dawai hakinu kinu kidong mo bapli
Tedan ki ba bala kilawan te kilawan anga de ki ong ba joy pi ba trei tu ki kam te pi ba bon ba ti ki lai sang ni the te la rem ong jem se rong te gudam jem de pi don kam tamba kan mau kan mon pun pai biang balai ki nong song snong ngam khra kin song ha badom apa piseu te ko bai lai piseu ko bai ko rumyo piseu bai lai ko lai rumyo ke ni dala thaba pat menta saong la le ka melia joy kar minute ke jong pi kalakut mentangan pai sai ba phira naga benta kejing syai borong iwan ke jing syai tidak ada pikwa jing syai tijit dia ngah kesiwa jing syai kan kata lah biar tekong wan penhun Okay, giju asoi kaktian nong way mo kabaong Paradise on Earth. Handray menta shua ka election ngi Paradise on East Geelong constituency. Kat shabalet POE ka jingshai. Na mabalay kung baong iba ajoy ba kalabe kalet election. Te tom lay wala da shisin sansnem ngi ayo apatam. Te handray ngasgaw ba kini ki day ba kipat ba ki haban tip te haban tip ya kita ki hok ki jong pi ki ba pi day ban yo kita fisio regularly te kadai ka hok ka jong pi ba pin yo e kata bat ngani thu e pi kini ki ai baro kila don lupa hapo kata ka smart city ma ya kini ki street light kila don lupa hapo ka smart city project te hadu kadno ki pindon kam ya kata ngim tip kadno ka jinglot hnai ngani thu e pi kawai ka constituency ngan ya khandiat chabare ka ne ma Kawai constituency kayo Arkro San Paulak. Shisnam, no way MLA. But yakani ka Arkro San Paulak kipya ha ki South League scheme. Kata ka SUWP scheme, Special Urban Work Programs, ka IACDP scheme, Integrated Arts and Culture Development Program, ka ISYDY scheme, lane ka Intensive Sports Youth Development Program, but ka discretionary grant. Hakisaw bunta pia ay kata ka Arkror San Paulak kabaki ay hay MLA Shisnam. But yakani yo abait man la usnam kabamut la da job shitam la long kanu khat Arkror shitang la da job artam la long arfusan kror menta phira ban kali ay ka arfusan kror jongi baleng yo alat tak shisian sansnam kata ka de jubar ba kalyang zonga ko blay shubun. Menta si ba Avner Pariat. Hello. Ngalungo bakas nong jung papa junga jung I parat junga kadang sa ka jing dum mo bangidang hapan nya ya ka ka laj ba kasurok. Kita kila di ban one bed. Tamangidang hapan nya namar balay babun tan ka bamsam. Te I sa kawai ru balay bala alipin kamtilot. Teharian tu pada nak pilih dawai aku tahu street light rup hinom yo ada balai ngadap ai tepi ngadap tiet tepi dan le you show tahu street light kata kali ka problem hang ne te ki street light pin kren ka smart city ru ha klish nong ha ki wi benta jong malkiru dangshan kita ngi install kita ki smart city lights ka bagi dai tambah kimme pada menta nama ubreu kemauan penme ne kemauan connect ru ngam tip tamakila adon hantu kita nat bah tangba anda pidon kam mpoi sisai ki bamler kam I eru kimme ra kita kilait te I kita baro ki keri ki poi biang sakata bangla ong naru basdang baka corruption hingi haban rat dingkong ngi haban nyetrei kumpat ba ndai ban up tang ki MLM ndai ban up tang ki MDC ngi hab kum kipat ba kum yong ikong ngi haban dawai la kahok tengah kersan ni kata ladang awan ha kaboru ngan kersan be ya kahok jung paj ba kata dia bakong san e toy ba Manuel Badwar ngathai ngamen jot hi barok khat tamba shulong no sakawai pan like you perkhat kan ya ta street lights ka badan kam ha po snong ha thau jungi nei ngangai bakad di belong equitably distributed meaning ndai ba ong mo chushai be tangai kita ki jaka ki blade yo ndai ban chushai be tangai kita ki jaka ki bakhambun yeng na kumnom no
Haduk mentang athai ngam paddan phi kata proper mapping ban ong ba ki street lights ki long equally distributed ki don ki kentot ki bam tan la ki don ki kentot ki babon pha kalaj tengah tharai ngin khabye song hi kini bar khaj bar kasnong kham tam ngi khabye tainia bar khabye song bar khabye le kata ka mapping shwa but lesi ki don ki jaka ki ba kimyo light ye ki tu ki jaka ngin habye penyo but kadan ka requirement ru let's kadi bandan kidan ki jaka ki bela kendong bah ki pili baka mau kondon kada no tikena bah sepo kum gitu jaka piong penduk lai te bom lalong te mdei padong musu thaba tang siliang benum thaba siliang ngatrai kadi benlong hakata karukom babado khaj hu nong sok snong ngim dei ki marat ngidi ki briu ngidi bandan ka access banyo eta ka light akarukom ka badai kamdei pat ban suya be chinistai ngin hab yesong akarukom ka lalong very proper ki committees ya ka snong lu ka khabdon kitilang but lesi hakata karukom la dengi ya kini kijing ya kentho ba kini kijing ya om ba pakala kaya kilenti kin kam duna bat kijing don kam hijong pat ba ngi yo ha ba dukom ka kham sani kan Kublai Shibun ba manwar kani kijing kali ka bangan bu minta pat pat ba subamap ngan kali de ka pareng namar ngakwa ba kani kijing kali ka dei bat kathi ka Lime Kra Municipal Sweepers Colony dengan ngan keli ya pi dekat English ya kaba kumba kila bo ya kini ke jingkeli kelong. There are safety, security and sanitation concerns related to the Lime Kra Municipal Sweepers Colony because of the uncontrolled illegal construction of houses, haphazard parking of vehicles and the increasing number of residents in such a small area. What is your point of view on the issue and how do you plan to address it? Kumno nakaliang ke jongpi kisan ngot ki badanang ni pinpet binia pin kimi nagamta ka the ka Lime Kra Municipal Sweepers Colony kumbala ong bakamdon ka jingsong sngan bat kumjuru kita ka jing snayeng bian kala nang kiu na kapor hadu ba ki dorbar snong kisyam shitom namar ba kinala ki ki batut ru kila shitut pathar ban ong no daktin kasihi kay kabenta ka jongpi dagbanta ka thi ka area ngan kali kani jingkali nai ba manual batwar. Okay, so it's a sensitive issue, but according to me a human is a human and an animal is an animal. Nobody should take advantage of the system, but nobody should not be given the fundamental rights of a human as well. The point that it is overpopulated is a big problem. How are we going to take care of the overpopulation in that particular, should I say, locality, is something which is an issue which we have to either rehabilitate them but not in full, and whoever has a right to stay there has to still have the right to stay there. That is number one, as far as population is concerned. As far as people misutilizing the infrastructure that is available to them without certain permissions, I think strict action needs to be taken, even with everybody. At the end of they are still citizens of the state and they need to follow the rule of the land. Illegal construction should not be allowed, tolerated, and should not be allowed. And it should not be that you jump the gun once in 10 years. It has to be a regular process, and I think that process needs to start. The problem with the problem with our constituency right now is that this issue has just been kept under the rug for too long. And this issue has been kept under the rug for the past 30 years, 40 years or 50 years or so. And that's the stupidity that I don't agree. And I think somebody needs to bell the cat. But if you bell the cat, we bell the cat like humans. We don't bell the cat like somebody else. But then how do we bell the cat? We have to do according to what is best for all who stays there, including the neighbors. Yeah? Honorable, your time is out. Mentangan keli kini ke jingkeli yai kong wan penun. Yeah, I feel this is also a very sensitive issue. But according
my analyzation is that we have to conduct a baseline data together with the town Dorbar of Lime Kra. And I feel that this baseline data also should not be only of the Gora line, but if we can do it for all the localities in Lime Kra, it will be better, because we will get at least a statistics of the total population staying in this area, how many males, how many females, how many are the permanent residents, how many are just the migrants, how many have a votes, how many doesn't have votes, so that at least we will have a clear picture of the total residents who are staying in this area. But especially for Gora line, which is a sensitive issue, I feel a baseline data should be conducted as early as possible, and the report of the same should be presented to the people within a period, let's say, not less than 3 months. Thank you. Avnir Paryat. Having interacted with the people there, I know that their concerns are very, very valid. They have real problems. They also don't want to stay in congested, overcrowded conditions. The rehabilitation needs to happen. We have to have consultation with them. It has happened before. It's happening now, even though it's taking so long, with regards to the sweeper colony in Bimola and Temolong. So, you know, this can be easily rectified, but you need to bring them on board. See, the difference between that area and this area is that there was a commercial interest which de-incentivized them from moving out completely. Here, there's no commercial interest. There are no shops here of any real worth. So that rehabilitation probably is much easier, is going to be much easier here. But nobody wants to touch that because it's a vote bank. So if you relocate them to another place, that will create a vote bank in another place. So you see, these are stupid issues which have held the whole constituency at ransom and put them also in harm's way, including us as well. So these cannot be tolerated. We need to take direct action, and it's for the good of everyone. Ba Ajoy. I'll speak in English, since the issue is for friends. This sweeper colony, Gora line issue has been there for a number of years. When we were small, since that time we heard Gora line, sweeper colony, this, that. But believe me you, that is created. This issue has been created. It wasn't there earlier. Time has come, time has gone. That issue has multiplied. The population has multiplied. It was created to multiply. I'm telling you. It was not like that. There are few huts, no buildings. When we were small, I being fond of pets, I used to take my dogs from there, straight down to MES to play with my dogs. I remember those days. Some of those friends from there. I still remember one, Gurdial Singh. He was with me in my school. He's from there. Anyway, this problem, if not tackled, will keep on coming. Will keep on coming year after year, term after term, generation after generation. As I told you, this has been created. It was not there to be. Now we have reached a point. It seems like it's a point of no return. But the reason why that area was made for these our good friends from there, we as a party will go through who are supposed to stay and who not. Those who have just overcrowded will be removed. Kintin ki jongpi, ulapin snow kini kapor nama kapor jongpi kala. Menta ngayuwer pat iba pira habede bakini kamat. I will solve the problem when the right time comes. Thank you.
Thank you Pak Pira. Mendapat ngan bu ya ke jingkeli ki don artli ki jingkeli ki baya hap ki badon nakaju ke subjek. Tamangin ai 60 minit ngan sedang nai Pak Pira. Kan nungut ki samla klem kam ha ka constituency ki bela tam ya ka arpos nem kerta. Ki jing pen kre nakaliang jongpi ban pen biang kam ya kini ki samla hapo constituency hi. Akan ni ka apil ke jonga malah thua bahasa pangkis samla lada pila puli tamut pisajit yenga lada pikam puli mut pimjit yenga ti kita ki arphomut ki samla le kamnon ke jinge kadi ka basuk lada pila ya puli ba krekot ba haka artarik kadi kamram jongpi kuble Shibun Pak Pira kongwan penhun. He to repeat ya kajing kali ba soba Kan ngot ki samla klem kam ha constituency ki bala tam ya ka arpos nem kerta ki ei ki jing pen kre nakaliang jongpi ban pen biang kam ye kini ki samla hapo ka constituency hi. Exactly bangin ya keren kat nungut kidon kita ki samla klem kam constituency kalong ka basitom ha namar ba ladangin ya keren 4 don manu-manu ki bala nakaliang jong ka sarkar bakan wanra ya ka statistik ka babiang yaki samla ki baklam kam kham jam te henrai ha kajing ya ieng ka jonga le singan shu ai tang koi ka nuksa lada kalong ieng ka don yaki khun saungot uban biang kam le si tang uwei e katarum dei kam sarkar le si kala ban dei kam private the rest 3 of them bekar te gila ban su thu na kata ka analyzation hadu katnu ki samla hapo ka constituency jongi ki shong kham kam kham jam tang batang kawai ngai itnat pada ba ki babun pada ru ki samla na ka constituency jongi wat lada ki dei ki ba lanang lastat wat lada kimbiang ka kam ka jamru ki dei pat ki batre shitom hoi ki persang mantre ki kam kata ka dei ka mansim ka basindang ka jongki bat na kaliang ka jonga ka ei ka ba ngan persang man pen kre kalong ba hi ngidan kam ban Kong ka por ka jongpi ka takut. Okay, just one small answer. Kapai dia kani. Ngin push kambun ke policy na kabenta ka sarkar kan ai. Ya ka support kambun na kabenta ka self-employment program but kumjo ru bangin create more of small scale industries for the youth. Tamenta iba Ajoy. Ya ka jingdon jongki khun samla jungi ki bam don kam don jam. Kan kam stem ban batai ya ki numbers lane ki statistics kadawi kalong ba don ki samla bapli ki baterai kontrak hakinu company batang si banai hatu kapor kilong employed hadin si banai pat bapli kila hapsong lieng biang sanru banai kita ki kelalong unemployed nilai kamno ta statistics kam numbiang kata statistik tangai tu ipi yakin numbers bang adon mga kan numdai kan numbers ka pabiang tenrei nakaliang ka kup ka party hi gila penbena apa iba bagi don ya ka MYE card ha ka ba gila kular lupa marsen form ka sarkar gin ai si hajar tingka si benai ya ki student tang Shibun ba Ajoy entai ba Avner Pariat bantau kam yaki women entrepreneurs kamtam ngi deban kersan kata di kawai ba nganya saj bat ki banks ba ki deban kampen suk ya ka rukom yo ki loans ki ba pair namangi i ba kabun ka pisa hanrei ka jing mang ya ka to pisa ka dunatan tengi don kam banyak saj bagi banks kata di kawai ngim don kam le ki ka loans ko maong epi cuma business loans ke di bakam kong san menta kan pendunai ka traffic hang neru sa kawai ru nginape iki nong bala ki don kam ki kinja training ki pair ka tu kala don lupa ki program badah ka jo ko poru ki tools ki tiar gitar bagi don kam ki turu ngin yarap ngin kersan ki kram bakila ban ya compete but ki labor lani ki nong tray ki bana ki wegi di jalaro kata di ko ba kong san ba kumang ong epimeneru ya kini ki companies ki bla don lupa ngi hapan pen imbyang
Atau kita ben penyat higi samla ki beladon ki sub ki pong ban penyat ki ni ki company. Te tang kita suai mangla kut pada. Di iba manual batwar. For employment for youths, to online business, open ki Amazon facilitation centers, creating of cooperative societies, penetre ki business berit kumbong baavna mane. I think those are very important. Self-help groups, penmi kamta mi ki breu ki besyusyong be hiyeng malong setakar, sina popor, sina dhub kimi pisabe malau snem. Iki nong belah sengi kumbong baavna mentan ngatrai nga we need seed funding. Bun kinong belah ki trim ha menteri belah ni hadu teman ki sak belah sak nama kemudian bisa mencina ban kelak kontraktor. I think we need a lot more contractors ban de tre sini setai mde tang constituency le jong ai la de ki bakin kiu. Bun ba ni ban ekren hani arminit teng sunang syudu teman keren du tambah sulong ki bun palat ke kum mentak kalai mukra ang ni mentak kadang sadum sa mensyuong no. Sarkar keperluan pisah betang sepibi. Matala san pusnem ngaru ngahe tu kudukom betang apa Christmas elit light pi pulis bazar. Kepisah jungi bro khan perlu diseti ruspa bahagi nong pibi. Hendak halai mukra apa balik sarkar hadut mentak kemilek ben promote ikalai mukra. Jadi tak Christmas tu. Kita ru gitu. Kublish bol ba manual. Menta hendak ngidang don sa artli lightly jingkeli taman riki don kimat pat ki beladap banyak keren. Tenrei nganbu no kini ke jingkeli kabakado kalong ki plan ni ki jing penbet nakaliang jongpi ban penduna ya ka jing dang kali kamtam ki por long school hakini ki cakap babon kuman sujer ke tengah Don Bosco Square police point ban dan kiti ba avner pariat hot ya kani ring la pen krea bha ba ka public transportation ka degawi ka bakongsan bha namal bangi baki wiki ri ki bla khamsai ki bala 6000 8000 sha ka spa ka pawingi ru ki leti ki bus ki leti ki train ki leti ki tram bat katu ka yarap ru ki breu kin show pisa kim dan kam man pelut pisa ko maki pelut menta pin lapet hagani constituency li ki breu ki pelut ko masan reu hajar si benai tanga kalet kawan kata kam dei ka babha namal ba katulop jongi ru kala nang red manusnam pingi dia menyerap iki breu lengba kata ka public transportation hakajo ko paru ngihap ban semkhia ya kata ka bangalaong na rumane ngihap ban penduna no ki car loans push no ki business loans bikin mi ki entrepreneur bikin mi ki employers ki prepare kanyarap asa laisa Pak Manuel kaplan jungi kilong bet to first and foremost men step nyo biji men step libu school ki khon kapun lut ka 4 minit tang po 4 kali balik bu ngatrai nga kata di ka badingkong show ban sedang jing deheng kali ya po lem kra jungi nomor kibun ki school to a landing bay ya ki school berokhat dan kam namar hak jaka bangan pelut khasan minit ngala pelut tak khasan second means nga syurung bay nga penha bi khun jongang tu lalong safe lami ngala ya binno mentang 4 nut banle umta namar bang khapa kali khap betin chu school tine khasan minute cha khasan second nga nga traffic would reduce quite drastically kata di men step ong ba afna mene bangi khap ya control kata ka rental ka jing IY ru especially commercial areas ngathari nga ladang ila ban control but put in such a way let's say kum kani ka jakabing yang ni do la ban long multi level parking which would make economic sense lada tray ya ka kum ka business ru kum mentate da sna parking ong bre da mi than ka pisan ang la sna building man IY lada ka long ba kalala ban mi nang ni ru te kala khambyang ban kataru sekidi ki parking spaces especially private parking spaces lada ki long multi level electronic in more better technology kan wan be hi ka jing duna jing dheng mo sa kayo ka hadru ngatrai nga number ba teng jing dheng jong social long ka dei na benta kayo kisngiyo sini kisngiyo satai ka kala ka jing dheng du ta katuru ngatrai khab pet ndai bong susna white paper ndai ka ade bedai ka consolidated approach na po ka sarkar ba ko bai hi ban yakran bhas pangkata so many things tamba most of the important things di katang kata hi ba joy abai dei bat ka jing dheng kali ngapor step but ter hadu dala Y school ru kum ka party bat nga kum kertong on dala job nengkong ngan kerpan ya baro kinong song snong jong ka laim khra malki
kepada hapo constituency jongi Sengoba naira se ke kali bani on school gi kon. Ya ada kecat saya. Ya ada kecat. You'll be good. You'll be healthy. Gi kon kinyo ka jingi kai ka ba biang rei pin pe gi kon gi klung menta ban ya kim nang sho ban mare kim la sho don jaka sho te. Perslam. Mo ta we will encourage mo gin encourage ki ba kinyai kecat. Kitu gi ba wan na ki bam dei na ki student ki bamdai nang nena laim kra to lese ki habwan te sngoba da piwan pade kumta ngin sai selok bat ki principal ki nohikai ki nong penya ya ke school bas ngoba you pulang wan lang subu wan na jayau gitu ki badan lang ha jayau ki perlok ba be school lang hacu lane ki be school marjan mar pam to iket lang se na ye shong kali yet yong ta marwei to iket lang kata kan penduna kata ka responsible team de jong emily kata ka respons di jong jong pi baro kata ngin le sakawai pade ngatharai ngin hapen sange no ikitu ki pos babi menakan ni na pos central kado tekan pendeng cucu kai kita kejimut banwan rai kita ka pos ngam sutu hakanu kedur kan yerap to piwan rai kata kai pin khang nang ni tong pin khang no ini kita taksi banya la se man khang you cannot pila man khang ini ki bos basau pila dam sign kontrak pat kini ru kini ki le support code pilam no bale piwan rai yang itu ki bos bas stem pi kade ban long kata ka idea ka balok ban implement kan pin long New York pin long Dubai kan ni long hi menta to ku beli shibon ba joy ikongwan pedut kini nak maru kilaya ai la ki jong ki jingmut ngaso bangin hap ne shem bane menjur lang ye ki jingmut ke ba ki kilaya ai bat tanggawe ki jingmut ke ba ngala ba ne ben chat lang ka de ka por kalong ba nga agree bat iba abnar ye ka ik bai ong bangi hap ne monitor ba kham tam ya ka public transportation system namar ba lada ka public transportation system ka trai kam ba ngatharai mental segala apna example mo larangi don kum ka facility ka ba kata ka public transportation system ka ban ai ya ka facility ya ki longkumi bat ki kan thai free buses kan man ra shibu ne ka jing dunai ka jing dang kali ki longkumi ya ka saka bakin sei ki kali bakin ya mo le se ki la yo de ki kali ki ban ya yo bakin ya lek ban ya ban ya lek ban ya wan tang balong ka jing monitor ka ka badan kam hak mat nama yo shibun kum ki kali met ya bayang lan menta shate gitu ki basau kim ko abani i pada kum ya kata kublai kong ba phira Ngalabu hapo ka appeal bahkan don ka advisory council kaba ngin perkhat yakijing ki bodon hapo ka 16 East Shillong constituency lagi yakan bun kini kikam padjob ngila daya ko tu nyala asano apkin dala job ngin saya keren ke pi ai pai ba un perkhat abo pai ba empat perkhat banle kumnu tingin nya keren saya ke tetang kata la dia to kublai shibon te nganget ngin pen kun no ya kani kerensan ya tainia amar kapor kamsha don napdeng kini ki kertong ki jongpi ki bahablej pat sikiwe ki jingyalang ngi don bela kamlong kerki ru te arkenta siteng kapor playo ban sngap ya kania kaba kini ki kertong ki jongpi ki lapen sngau nganget kanlong ka jingmentoy nak mata jongpi shua ka arpenyo tarik ba pinlet tap ikivot ki jongpi ngi kitbok kirwyang ipi baro ki kertong kumangyang nut eksensyar kadar ka bakut balada pi job ki pajba ki ajing job ipi snoba ban bat yakani ka kular bat pendap hok nang ba ka jela ka jongi khamtam kani ka dong ka than ka ba pi mi kmat kan kieu bat kan long ka jingmentoy ki pateng ban wan ki balasyai ti ngai kublei sho bangan hierno nakani ka rensan ngai kublei ka seng samla shnong laim kra kublei shibun yakani ka binta ka ba pi nga bat kumbang idon ya ka jing angnut habaro kiliang ngirung yang nut nakaliang Shillong bil kruo ka tiar ba umtang kani ka constituency hinde kiwi constituency rukin but lang ya ka nuksa jong kani ka seng samla laim kra bakin penlong lang kum kani ka rensan kenang bakan long ka jingmentoy ya ki pajba nong tebun tu ban suya shat ban ya kenhoy ka ba wanra shanu namar katuhi ka pendu pat pensap ya ki babun kamtame ka pelut ya kapisa jong ki kertong
kaba ki hap ken jing ken pat la shai lada ki la job ya ka e kaba ki pelut chepi kin hap tep chepla la di te kata pat kadong ka jido nong ya pi hi ki pat ba pat la shai pi sakeno begini ki de ki babam sap suba kendet benriu pi ki pat ba kani ka de ka benta ka jongi kumba kariti senchar ka ai ka hok ka jongi bangin nyon bangin li tap iki vote re tap iki vote na ka jingbot jing perkat ka babet ka bakedor ya ka bapi angnut tang ya kata ka sanspa ka siajar tengka kublai shibon nak yang uslong mil kuro ka tiaro ai kublai pi baro kublai shibon kublai ba kerben kublai kublai shibon ya iba kermen yuria bala penyaj bala moderate ya kani ka rensan ya tai hapdeng ki kertong jungi but I wish all the candidates the very best. May the best man or woman win. Ti kumba iong I kong wan penhun karsentio mene. Ba kipat ba kimde syuk ki babit. Kide kibanang ba start tenga kermen. But based on that what kong wan penhun said, ba pi barok pinlet hak ar punyo tarik pinjit. Iki nong yalam ki ba pi pikwa ban yalam ya pi syakman. Te ban penkut ya kani ka jingalang ngan khot ya I General Secretary jong ka seng samla lai mukra ben ai ki kentien. Ba kit karshiyeng. Kublai shibun ya ki candidates jongi bagi la pelaj por khnang ma ka beneng ru kam sha shu ka la jan miet ti kublai shibun ba phila wan pelaj por khnang hang ne but wishing you all the best. Thank you so much. All the best. Ngakan ngerpa di pi ba pinya ki jaka syong jong pi. Hello. Kublai shibun perfectly ya kanika kecing jing yalam jing fi kanika densan ka ba long ka bastunan tining kong ya aku ai kublai ya ka dor bas nong laim khra pelun ka bala senran yangi ba penlong ya kanika program ka bayat bej ba ka bayat renti te kumjuro ya kirang ba dong ki ba ya pelaj por banwan ka ne sngi ban ai min sim lam yangi kumjuro ki senglong kume baro secretary president Syedan langkat lang bani man kapor Kulisibun. Te ko ai kublai kerpang ro iki seng samla jungi. Nomor ba klama ki ngi ro ngimla ban pelong ini ke program. Da kadai ka jing don juki ba ka jing ai misim juki bangila ban ya chakmat kum kani ka jaj rensan ye presiden ro ai kublai kerpang ba ila kit khia ba kan ya bet kani ka program. Te nakaliang naka sarkaru ngaku ai kublai ya ka DC office ki bala penbiang lo di ki permission but ki ai permission ini ban pelong ya kane ka program kumjoro ya SP city SP traffic kala mikra police station baki la era ban pet ya ka law and order te ya kong Switzerland ro ibala ai ya kane ka jaka ban pelong ya kane ka program kublai shibone iro te kumjuro ya iba kermen yuria iba wana po silong mil ibala shemti ya kata pan penya yang ni ka program klem no siliang shinu ro kublai shibun ba kermen yuria te kumjuro gini ki sponsors banga jer keteng tak kendian ngon make buon pelat ki sponsors ki bala ya no senyang kum Queenie decorators Dr. Bernard po Dejavu restaurant nakta iba kulin saukume nakta ikong Rochelle walang but boro kipat ba kinosong snong kibala no sniang saka neka program te kendiat ngina kaseng samla pilai ihi ngimdan kanu ka jingtmu ban kentho yanu inu kertong ne kanu no political party ban pelong ikani rensan lagi jingkeli hidu pilai sngo mangimdan benta sakanu ka liang ro kani ka common platform te ya kita ki kandidat ki kamamla anwan matasi kam de hira kamram jungi ro ban kan tho eki ba ki bale ki muan kata ka song jingnang sta jung pisia pa ba bat pirai ma pisia yano ba pin ya jet des kawero ba nga ketu ki be ki snong ro ba ki nya bot ya kan ni ka nuksa
bakin penlong gini jat program kenang ba finyo te lakam ya ki kertong ba shwa bakin lecha ka state level ne ka assembly ban bakin sna an ki ben pechoy ka konstitusi la jong naraki la konstitusi la jong te kalabiang kan naraki parla kan yelik puturoi bat stu te kam dan jingbut kan te katai ke jitmu gini jing keliru umdai bengia thau mangi kadai ka jingwan lagi patba kadang buon ka jingdona ne laim khra lesi ki bri bo pet na bar ki onga school bla best college bla best ma ka jingdona ka barang buon hi kitu ki jing keliru ki dei ki ba ai ki patba ki sham hi ka jing jar ki te ngakarmen nang ni sakmat ba kindon susu ngini ki jat program bangin yo kli mar khmat ki nong mi khmat jungi pat skawero nakaliang jonga skorpat ba phi ki kertong na fila ya job ba finya trailang bar ka dorbar ha kaliang peniat skim kanang ba namar ki tip hangi ginong peniat snong hai ka duna hai ka kabiang hai ka kadai banlong malong menchua ya ke por parat imama jungi padonglong gi MLA ki trailang bat ka dorbar ha kar ko peniat skim gen di mata larang ijit ki kertong no ngi benjit ki kertong ki ba tray na manta ka jingbha jong baro nong song stong umdei tang katu kat ningut ki boyo nong te tang kita hing ai kubli sibun fisia baro kami tinggal awai kublai shibun bakit te kani ka jingyalang ka bala pelong da ka seng samla lai mukra kawan syaka bakun kublai shibun ya baro ki kertong ki bala awan bat kumjuru ya ki rang ba shnong jong ka lai mukra ki rang ba dong ki seng long kumi bat baro ya phi ki pajba ki bala ya lang hang ni to make this program a success. Thank you very much. Have a great evening ahead.